just robbed me of my prestige. Well, hands up to him too, Namarba, he lives up to his name, Rob. Hi everyone. Donisha Warjri, I know I'm panting. Please don't ask for details. It's gross. Ya, nga din ang di napaparish, nga di try mga. Iday try ma I tama poy kloy manuhang ni. It was a test. It was a test. Okay. Shut up! I know. Penbiad. Anyway, ngihaban sedang no benta. Ti ha kani kapor ha ka kerteng jong ka SSYM zone 1 ay ngo bat ngongo yo blay pat sa sisien layar khot bat lawer yang abad ipi banya lumbiang ha kani kajaka ti ay khablay Dr. Amprin ibadan ringkat bat nging ipediang sngo bahaya pi sya kani kalumpong jong kisamla jong ka SSYM zone 1 nga pediang burom ru yai fada Paulingkan fada Sil fada Andreas yai fada Tabor SYD jongi ki member jong ka central body but ya phi baro ki samla ki badan ha kene kajaka te nabanta kene ngan ai kajing thap ti ka bajam Harian ketu ka jing priang burom yangi baro iwe harian ka jing sngo try jongi ha kani kajaka mentang khot ya kisamla ki badai banya lamingi ha ka jing duai bat ha ka jing puli bat pen sngo hangi ya ka ktien jong blay hadien ka jingduai ngin sayo ya ka theme song kisamla ki member jong ka SSYM zone 1 kenwan lupa syakman hadien kata Okay, harian ka jing ya lamingi ha ka jing duai tingi lalong officially empowered bangin sedang ya kani ka program ngin sa sengap syua mentang ya shim syua mentang bentah kani ka jing duai hadian ka tangin sa pensngo pat chapi ya ki program kin sebut ki baban sebut ter kani ka no phais ngi Hakani ka por ka bamenta nga kerpat ya ki para samla sobangin ya yang lang Haka kerteng ukpa berukun bermensim bakut amen. Ngipen pau ke jing songu yo blay try kan rat. Haka ni kan op price ni ka bamenta haka bola island tingi sai sisian pat. Bandan benta haka ni ka jaka na ka benta ki program ki benang but na ka benta ka jingero bagi jing ainam ka jungi ya ka kerteng batiang tam utrai jungi Yesus Kristus. Ni songu badai ka jingit ka jungu nilala banpoy ka ni ka jaka klem kanu ka jingma ka jingmensaw klem kanu ka jingpang ka jingstam klem kanu ka jing lese klem kanu ka jing artatin hakba nilapoy da kata ka jingsuk jingsanya ka ni ka jaka kumta ngipen pau ka jing songu nyai ka jingero nyai ka jing kublay bau blay nang dan bat ngi ha ka ni program ka badangsa kanang bangin nang la ban penjanai susu ka jinglong Kristan ka jungi da ka bamangi kinmau baro bor ban syakri ya ublay hakani ka por ka bamenta ni penjana susu ban ni pan susu ka jinyara ka jinyasa na ublay tarikana na benta jongi da ka bamangi ngin pusan nya ka ni ka ktien hakaba ngan pensngo phi na ka jingtho ka city Jacob klenong basaw ngan puli ka khat bahinyo ter hadu sipau namar kata tu pendam ya ladi haublay tu yale persya yau kusut baun pet yam tu jan bat ublay bat unjan bat pi tu sait yala kikti pi kinong pom tu penkut yala kido nut pi ki babut sertap jingmut tu ba tu ai baga jingslai kan ut benyau bat bantu bat tu yam ai baga jingrakhe jong pi kan kala kajing ngausi tu penret yala di hakmat utrai
bat unsa kentir yapi syajrong kaktien jong utrai kokpa jungi Kublai kumaria kabadab daga cingayai turain dan bat phala kerukhui panap tinggi kentai bala kerukhui sok bojong pau jisu kumaria bakhui kukume jong blai taduain kabenta jung kinong pop menta berhak por ga cingayab jungi amen kaburom hau pa berhau kun berhau mensiem bakhui kumba kalalong hakbam ningkong kumjung tar barabo junum na junum amen godenu bakhuitam jisu kumaria kunang yarap kristan haka kerteng pa berkun mensiem bakhui amen. Yai kublai samlai balai lamingi hang ni kejeng tuai kabadai ka rukom sedang kaba kensai tam ya kanu ke jengalang jongi ki pat riu ngai kam tam jongi ki para samla ban pen ken mawengi ya ke ek dei ti baka kamram ka jongi ha khamat jong utrai bat ba ha ki ek baro ki bangi le udon mau ha pedeng du de kublai shiboni samla menta ngin sa board da ka theme song kaba nganget ngin sia lamingi da ka music ministry Lani ka kenhon kaba day banya lamingi ka theme song kin ki hani haloren san hadin kata kinong yalam kin longi bapen kre na ka benta ka jingle buram ka bakerpang ya ishong knor jungi bat ya baro ki nong sha khot snobha bat baro ki lingdo ki badon hangni kaban sabut pat da ka jingshat na ka Saint Samla Saint Joseph's Church Mokar Parish Te menta hakani kapor si sendan ngakhot ya ki executive member sabahaban kiu Shanish Lorensan nagbanta ka theme song. Ban le kan ba
rin hangikan palang kam tam yang hi kum hi samla Krista min kiu arten chakyar kilo wala hapden ki jingya babu Lisbon. Kublai Shibun, ya ki nong yalam jong ka zone ki bala yalam ingi, ha kato ka jingrai, ka badai ka theme song jong ka ni ka jiang kendu lang menta ka snem ka badon ya ki kintin ki ba shojing mud, badru ki kintin ki ba pen ken mau ingi ki samla kumno ngi de ben long kumno ngi de ben yai kumno ngi de ben yeng, kena mengin long shisha ki atiar ba kadur ka da jong ublai. Tiak ni ka por nga IT ya ka ni ka program ka babud hai education secretary jong ka zone ben lei ka badon kam. Pidi ma pidai. It's Rob. Sngotanat day. Laduk menay o yang iben henry no mdan urop mlong hang ne stage. Ti menta komni hi sendon ngin sakhot ya i president but secretary shani shalor but kisamla ki ba penbiang da banta kitu kijing ais ngobha. Tinga khadru ya i Dr. Amperin in one shani shirinsan ban pediang ya ini jing ais ngobha balapan kre da ka SACYM zone 1. Ha kaju kaporu ai kajing tap kiti ke bajam te ha kene kaporu ngakhot ye fada sil nong kenri sngo bahabanwan shani shalor ban pediang ye ini jing ai barit na kaleng jong ka SACYM zone 1. Kableshbon ya ki member kableshbon naman ta kito gijing pediang jong pi ya kito gijing ais ngobha na kaliang jong ke SACYM zone 1 te hakani kapor pat shisendon ngin sayo ya kajing shot na ki samla na ka Saint Joseph Church Maukhar te hakani kapor ngakhot sendon yaki hadin jong kipan sayo ya ka presidential address ban sa ai daw president jong ke SACYM zone 1 ki samla na Maukhar parish ngobha ken wanno shani Lorenza. मेरे बन मेरी सुना बन तो पुकारे सुना प्रभु सुना पुकारे प्रभु सुना पुकारे बज मन मेरे सुना मन तो पुकारे सुना प्रभु सुना पुकारे प्रभु सुना पुकारे मन मेरे सुना
प्रभु यीशु नाम पुकारे प्रभु यीशु नाम पुकारे यीशु नाम पुकारे प्रभु यीशु नाम पुकारे प्रभु यीशु नाम पुकारे यीशु नाम लेते जले मन में ज्योति पथ को संभालता प्रभु यीशु नाम थकियारे मन में आशा जगाए शांति मंत्र प्रभु यीशु नाम पुकारे प्रभु यीशु नाम पुकारे प्रभु यीशु नाम पुकारे यीशु भज मन मेरे यीशु नाम मन तो पुकारे यीशु नाम प्रभु यीशु नाम पुकारे प्रभु यीशु नाम पुकारे भज मन मेरे यीशु नाम मन तो पुकारे यीशु नाम प्रभु यीशु नाम पुकारे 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 Kublai shibun gini ki samla kentei ki ba bhabrio. Jongka Mokhar Parish. Thank you for adding that very beautiful Bollywood touch. Hakani ka program hey ki lyrics ki badanjing mod. Ngimdan por eman translate what he kamod yu to jing roi te henry ke ga jing roi ka badanjing mod ado kata but maki hapreng kapor ka ba khemru ki lala ban wan ra ya to ka performance ka ba itana dei Keren mga kandiat mo. Yung kitay bahabriyo na po Mokhar Parish. May iru day nang tate. Sngokhan nga ba nang niday? Yo ban yo host lang. Te mentapat kamne si sendan. Ngin sakhat ngin sayo ya presidential address na President Jong ka SSYM Zone 1 samla Mighty George nong Kenri. Hadin katangin sa yoru ya ka gospel song ka ban swanra halor kanikarinsan da ki samla Catholic ka Maulai Parish ngakarpa di ki samla ki subhaban long ki balakre ni kong ni sab kangu kadam kalet so blay try kan rat na ka benda ka jingi bat ka jingkar khu bola the sei halor jingi da ka jis ei jungu ya la bain lum lang ha kane ka lumpung ki samla hangni ha Mokhar Parish hangni ka por nga pempau ka jis ngongu ya ikong san badam buram jingi imam Amberin Lindo, ibalang ru I Cabinet Minister, juga megala Legislative Assembly, ya I Father Paul Om Dolengkon, I Father Silvanus, Father Tibor, I Father Andres, kibadaran kan labangi hakane kalumpung samla. Lasdang ya kazon haus nam arjar kasau kan rio. Convention kabanikong kaalong Maulai Parish. Usnam arjar kan rio kapra, convention kabaar kaalong hapo opor sulong Parish.
Usdam aja kapra arpo ke convention ke balai ke along halaban Paris. Usdam araja arpuar, usdam araja arpsan hangne hamaukar Paris. Kani convention ke basau jaka zon ke jongi. Kendian kuat ban batai na kajiya lenti kajimpengkre jongi ya kani convention. Kajimpengkre ya kani convention lasdang da kajingle burom ya convention cross. Da kabangile burom yu da kajinduai bagajile nya maper palasdang ningkong nalaban Paris buat maulai Paris nangta mau prem Paris mau kar Paris la pelong ru bun ki kiwei ki competition ki bai day nak banta ka jingkre na banta ka convention la pelong ru kawai ka program ka pre musical evening ka shubenta ka jingkre ya ka convention but kiwei day ki jingkre ki bangi kum ka so jongi la pengkre bangi ya lti nak banta ka convention kibun ki kam ka zone ki jule man kapor kila bandai hagi retreat ki seminar bagi je sengilam bagi kam le isnai saman ki paris ki badang kam ka jingram para samla bi abagi don ka balang kemud ngidon ka jaka ka badan bong hadu kata ka bangiyo ban ma sibun ki jingai ya ka hok kasat ka akor ka burom kajingi ba kajing sebun mensiam kabalang kai kangi tangi ki ai ka batam katkum kajing kai jong Jesus Christ kum ki samla ki ba em kabalang ba kajing kai jengkai ngi pen empat ya kajing mensiam ka jongi ngi pen emru ya kabalang haba ngi ki haba ka em kabalang keimlang kasalang ru kadan kajing kermen kajing temu jong kane convention kajongi omdei ka tamasa Henry kadai ka kubor jong kajing yateli panpepriang ya ka kubor ba jong Jesus Christ so kumen sibun bang yabun kat ni ban ngijet ya kalenti ka babatam melongkum kisamla ka balang kum kisamla nilong sipara hau hagaji mensiam bat ingkentu bangimdei bandu mensiam lade bikin sting Henry ngidei melong kisamla kibasir hem kibadan barbor hai kam seng samla jong kabalang ngimdei meleran Henry ngidei melong kibaslur bat kibalong trai kabalang bat yak seng samla rukum jua Kenmau samla biit, kum ki samla ngidei menteri sitam, menteri minat, menteri dak jinjanai, menteri kendong ya ka akor ka burom, ban em tibriu tiblai, balong ki baisa ki bas ngauren, ba kema barbor ban pendrit yeldi hakmat ublai. Hang taken ngila ban yi ban ya mar kiliang kumba kapang jongane convention hi klong nak city ujokop long pasau kar baspo ka bong kumdi tu pendrit yeldi hakbat utrai bat ungkeseng TUP sejrong. Ti para samla bi tungin IT ya kabalang kenang bagajim samla jungi kanom bijai ai. Habang yolat badan bakseng samla kani kalong kampalat banyak sernela kebarem dor. Kumta ngapengkut no ya Kising kerajaan dak apa sakti jong play kelasat nak siti kolose kelong kebalai kabar puah haru absau ke ongom ni kat kebab hile tray na do ka mensiam tole na kabanta utrai om na kabanta ubriu namar pesio pedang ya kesio pateng kum kabainong tu sakri ukres utrai tu ble jong jeng ie un kudoi pi paro Kublis bon Muslim SSUM Zone 1. Kublis bon samla nongkenri kum kakerteng jong pihi mighty. That was a mighty speech you made.
Man pen kemai ki para samla ayu ngilong hapo kabalang ke ika kamram ke chongi. Bad ba ngim de ban buri no ya kasap ka bangi don habangi yo ya kalat ban pendan kame ka na ka benta ka burom jong ublei but shibon ki phang ki ba ila ai ban pensnga bat kta ya ka donu ka mesim ba jing mochi perkhat ka jongi kum ki samla bangin dali phai nang ni ngin puson halor ki ki kentien ki jingkin tu ki jong i khnang ba mangiru ngin ya kalenti jong ka jing smart jing sting ban trei na ka benta ka balang wat kham tam na ka benta ka burom ublei. Te menta pot kumni ngin sayo ya ka gospel song na kisamla jong ka Maulai Parish ngakhat ya ki shisandon shani shirinsan hadin jong ki ka music ministry kanlong balapen khre Ngila yo atam ni ka phone ka badon ni ka cover peach color tingi lai discuss but isamla rob tingi nya rob ya ka tang bangim tip password so ki baja ni ka phone peach colored cover oi badon beki klor shadien te kalaring ru mentan tingi klam dot so bha ki baja dashim kiamoi ki ka tiala jong Nga kerteng I daki bakor meri doling na ka Maulai Parish ban ngan IAP kawe ka jingwai ka bakerteng Imagine Me Without You. Stars shine down from heaven and the rivers run into the sea till the end of time forever. You're the only love I need in my life. You're all that matters in my eyes. The only truth I see. All my hopes and dreams have shattered. You're the one that's there for me. When I found you, I was blessed, and I will never leave you. I need you. Imagine me without you. I've been lost and so confused. I wouldn't last a day. I'd be afraid without you there to see me through. Imagine me without you. You know it's just impossible. Because of you, it's all brand new. My life is now worthwhile. I can't imagine me without you. When you caught me, I was falling. You have lifted me back on my feet. It was like you heard my calling, and you rushed to set me free. When I found you, I was blessed, and I will never leave you. I need you. Imagine me without you. I was lost and so confused. I wouldn't last a day. I'd be afraid without you there to see me through. Imagine me without you. Lord, you know it's just impossible. Because of you, it's all brand new. My life is now worthwhile. I can't imagine me without you. When I found you, I was blessed, and I will never
Imagine me without you. I've been lost and so confused. I wouldn't last a day. I'd be afraid without you there to see me through. Imagine me without you. Lord, you know it's just impossible. Because of you, it's all brand new. My life is now worthwhile. I can't imagine me. I can't imagine me without you. Play Shibu. Kublai Shibun ya samla na po Maulay Parish. Piko bantip ya ke kerteng jong i. Idei samla daki doling ibang la dawat bani abaha. Te ai ke jing thap kti sa sisien na banta jong i. Tiny question there. Boleh buat banyak. Samla daki babha bat dur bat sur. Watch out. Ngada mo try tangki samla na mo khar babha brio tang ba. Dangdan sakiway pat. That was a beautiful love song. Daki bapi ai ho. Amdan na pedeng jingi weiru ban la ban mudur yala di klemau. Ting idi ban pendem berbor yala dia khamat jong namar ba ngimlong ai klemau. Kata kalong keteng bakrau tam jong bleu nau thau jongi but idaki ila rice ngotana da do kata klemmes kano ka benta jong ka jingrai ru with confidence te ilami khmat ya ka parish maulai barok away kisamna jong ka parish maulai pidon kaman ai ngo ngobha ya i but kumbe lapen i ka nuksa ngim de ben buri ki sap ki jongi habangi yo ya ka rinsan ban pen pawe ki na benta ka buramu blei. Ti sa sisien ngan ai ka jing thap kti nak banta jong i. Ti menta pot komnisi sendan ngin sakhot ya ke music ministry hadin jongki nsiyo jing kren halor ka thim nai fada silvanus nong kanri halor ka thi ka thim ka basat na thi jacob saw shipau to penrit yala de hakmat jong trai buk trai skan ti wi phi jerong. Take a music ministry. Syabaka Music Ministry kan sedang ngi kerpat ya itrai jong kaskuti number ML05Y9303 skuti ML05Y9303 bat kakali ML05L6070 ML05L6070 so bha kin ria ngatrai kawit. Hello. Hello. Hi. Te phikwa na man shot. Te da phikwa shot sobhawan yang. Akerpat da ko masgoret sobhawan yang. Hello. Hello samla. Pidai samla am. Te da pidai samla sobhawan yang. Sobhawan yang baro. Gini badan rahmat jongali yang kabe iwet da phishang. Sobhawan yang. Sebahawan yang baru, kita ibu hadian kadang yoi, kini ibu song ni hadian jongkan ni kaya yang maniru sebahawan yang, lalu pimi yang ngang yoi pi sebahawan yang lang. Okay, are you ready? Ani kasur nak hajar ngur tangkat taisur. Are you ready? Saya sian. Are you ready? Okay, let's start. Come on.
Oke, tersebut Syong, mentang jawab yang seprogram, ingin saya Rabian saya Shang mah. Oke, thank you. Hi. Yero you try. Yero you try. Yero you try. Kita kidai na operselong te fitim. The scale is balanced now. La ya ringkat menta ka tarajur, la biangam. Ne fidang ko abanong ne yang Shudang dwag di performance yin re lalut by light namar piyong. Focus lights. Ngadan They hajan don't jong come. i dangalong kum no kum nuru hajan jong i ngayeng duduk mana. Kata kading. Anyway, thank you. You reflect me. Welcome. Aduh mana sedian syampat lo manya lempat rete. Dimenta pada Nyai Kublai Shishaika Music Ministry for adding so much of life to this gathering. Hoy ujisu ulong ka jing shai ka jongi klemo u ngin don ha ka jing dum. Don kam lain. The don be bau jisu ringkan ngin sa don be ha ka jing shai. Klem sange. Dimenta ngin konnos don ya Father Sylvanus Nonkenri ibadi assistant parish priest ka Upper Shlong parish. Bain sang pamawan Shahmad. Man ayangi ka jing pusan kindia da lor ka theme jong kani jalang jingi mentakas nem. Hadian jong i ki samla na po mau prem parish kanlong ki balapan kre nagbanta ke program ke jong ki. Lawan sa mga na perselong tala tam ka perselong mo. Tangba panangong hi marempat sedang keren yo kyo kap sibet nganum ajing Kublai shu namar bala de Kublai de ki bade banle nga yo visual ngolong ba ngawan hang ne po stage da kini ki jing ai smo bah jong pi kane ko ki jing ai smo bah ka kenda ka de kenjat tawel mo ka de ka gamasha jong ki asamis kane tewe nganget pitit na polis bajar na niyo ngan sa pendon kami kani namar balay kalong ban nyat sep perbasyit dadon kam emergency ban sum rumah ban nyat sep perbasum blesibon ngan jin dala kwa akjing sisya ban yo ada kabakum gine ta bala su kerpang namar kani jutit na yo tu badam tajong pi pat pilai su kerpang ta to jin dala kwa ban yo ada to namar nangayo ada to pitim ngasik pendon kam teng emergency ban sngap pla long stool mo Atu kelam ahai tom lele next time ya fadar ai da katu kay namar ting ten lele nong kendong kelam ra ngas pong na kapong da katu mo nang ta sa way pat nga pendat yau new sentiu bagi ai hakane menin ruk muju apa mau kendro ngali ai jengkren poi kendai baji ki ai ngada kane nga si rano dum maflor wala de ini maflor lam jaing kendiar nga rala gara kadau kalong bagi ni kisnam ki baladap ngapong dini jaket second hand nang nena po yodo te kapar ba pendai pi ki kat sendon te kan ka jaket jangan amar ba ide belarim taraim dei tangi second ila dei sipo han sendon wala phong bun gut ki breu ngatit tat te lakat ngalas ngule rain palat namar ba nai jingkren kumno bat ka khiat artat na kata kadau nga pendai no hang ni ma flor ba laj bat nga pendon kam artat ya gini nengkong ngasalia ban sim kumangong eping ala donong sibun nakabaka kat ke jaket barakawai ngasih sengudom sirkom dari wan pendat henry ngalayo but tang baka ta kabut ngasu ya tu tang yapi baka ta kabut jalong namar bangat treha seminary mensua ngasih alami ki kena bungut ki kena seminary bat ki kena asyong fadar ngini songja ngapat ngajaitu te ban songja nak bentai la dia ngatip ngalayo baik bangadon gane uniform mo Kitu ki kena apa ngalum kum gine ken nda kapor ngailum ngara ngailam kena pra kena ingot spor bamja so bane ngapendat digine ke te ki breu teng ki pe lengo namar we basau we bastem we bajrong balungkot ki kena ayu gine ki yo tang bahado menta empat don bamis ki yo jabe itu kena cakata de kabut jonga pangine
Ngasu ka banong kani ngasu batay tang ya pi ai kan sa tang pedeng jungi mo ya tip tang para mangi piru pilapan pendon kam dala ji seng he mo pandai la pandai yo la kayo jawro mo thai te man tawan songja mo le jik kre ji seng ne songja ne te ka jing kren ba de ban ai kani ka por ka de spang kani ka team jong ka jing sngorit mo ka jing sngorit ndai ka jing sngopo ndai ka jing sngopo ka de ka jing sngorit tengah semua komen ban yo ban keren halor kani penrit ya ladi khmat utrai bat unsa kentiu ya pi sya jorong sakoi ke jingpuli lai pau tarik jong benai Desember kamot dang pindiat sengi dang syudap ka ayom adben bat Christmas bat hakalai pau tarik hadin ka Christmas ka sengi sajan syua kaneka lai pau wei tarik ka beri ka sengi utrai wong komne u Yohanes ngato api ko samla samhoi ka sitiu Yohanes ngato api ko samla samhoi namar pi long ki bakhalan wat ka ketinu blei ga yaisa api wat pi la job yo bamman hey wat e je ka perthei ne ki eke ki badon ha ka perthei la do no e je ka perthei ka jing e jong kupa kamdon hauta na bakata ka badon ha ka perthei ka jing kwa abrai wat ka jing sarong ha ka jingim kamlong na ublei handrei na ka perthei bat ka perthei kan jano lembat ka jing kwa abrai jong karu handrei utaw balo le ka mon jong ublei un im junam aso tanat ba puli kan ka lai phau tarik jong benai Desember te kanero kanang banrap syu na maru Yohanes wang atho api kisamla ei ba pide ban le ka jing aple apeng ka perthei bat ka bor blei yano ngin jet habangi jet ka jing sungoret ngi jet yo blei hi kumangongi pinado menengi pensyai kam dei ka jing sungopo ka jing sungopo ka dei ka bangin pendo pendam ka jing im jo kisamla ni human step ni pejala de ka dur nang tangi benyala de nyong ngabam lar kame ki wei te ki babet ki compare ban nang tangi pendo mensim nang kong nila de kam dei kata kane ka jing sungoret kawan na ublei hi ngin yo i menta kendiat haki sam ngiyo sngo bon sin bakran sa panggani ka jing sngo red bon sin ngam ko aban ong syoi kita ngasuko aban ong tang kaneka kitab power kitab power pindapet naka jutang gabarim kalnong bakhan reo ka ong kumne kabalong paunam hadu kata-kata ka perthei ka kuat yakane no ka perthei ka kran yakane ki preo barok ki jaj ben reo barok ka jing sarong kawan haswa ka jing jot khat reo khat pra kajing sarong kawan haswa kajing jot kaya cho kajing sarong nak mat kajing jot hadin ka mamat la ya ja kajing sarong lakut be ja kajing jot nang ta ka ong ka khot ka ba khat khandai pan kajing hangame kawan shwa kajing kelon malu mala ka ju hi ka kajing sarong kawan shwa jing jot kajing hangame ka chuan mat kajing kelon kaya gini kisngi pule kitab Samuel bau Samuel ba mene ka sngi rung yo sngo blai khot yo agar kom bapala kajing khot yo Samuel bau ki me ki pagila pen kentang yo bat ki pen sa yo ha sakresti mo haying mani ko man no yo sngo kajing khot jong blai bat ula ong hoj bola kalalong prophet bakrao unew Samuel utho shupang Saul bagi Israel ki kwasim bagi yo sim Saul ki yo monu sim Saul long bas babreo dan babreo ko mau karan nyang karnyot kadur kadar pat kay bala tho pat kitab Samuel kalong bau neu khna pat unus samla Saul lalong sim bun snem habakut pat law wan ka jingjot shwa kata na marbaula hangamay sarong laklet bau blay de bala kentiu jot yu de breu ba ordinary person mo nrei lalong sim bat kawan shwa ka jing sarong sawan ka jing jot ba la kentai sim no yo uru ka jutang barim kita artelil abyang bon ba ki don ha ka sam ngin num don porban yang ngam jelewe kani yang syukun tu pi nya snap sakan diat man yo jingmut na kani ka convention khamtam gitu ki balawan nadu kini kisngi thodeng bat menen ngalawan sengap ru khandiat menen hang tu hol nas ngo gi jingi kai gi bakordor kito ki balawan na tarikin si yo jing mento shibon poi shi jutang bat mai menta ngidang syudap kayom advent pat kayom Christmas ha kayom len advent bat Christmas ngiyo ikini ki bringi priang so bai we fadari bawan syong ne fada ang to udang we jakat to pai no chene fadar dei badang kam samla pecho fadar bala kam tamen lele
Mo. Nen sakran si bedon la kapali-pali teh. Tarik pali jonga mo. Te kau ka Yohanes Baptis. Manta ka sngiro pios ngospang Yohanes Baptis. Bong yau bahing jong kun lang brot pek. Uniu kun lang brot. The Lamb of God, the true Lamb of God. Bakit no ikipop ka pertay. Ngam don por ban batay rey lada batay sa panggata ka sngi burom jong kiju bakot Yom Kippur. Kasngi jong jing panmap. Hado man tama ne kadang don kasngi jong ka jing yambreu jong kiju nam takipop. Hakata ka por gi bo ya kikti kamtam ki senrang halor blang bat nang tayo no blang sisen sisnam ki pa sha jngai kyong utaw de ulang brot bakit no ikipop ka pertay. Teu yo ane sa baw yo iu jisu bar ulas ngotu daga jing pensay mun sim bakut baw neu de Mesaya teu ang neu de kun lang brot bakit no. Kun lang brot basisya. Mdeu blang, mdeu marat. De kun lang brot basisya bakit no ikipop ka pertay. Ngisi pendon kam ka pormas. Tenda pendon kami kan pormas kan mau no kan bau jisu dai lang brot basisya bakit no ikipop ka pertay. Ngiknya daw taw jisu. Habagi breu kila modor bau jisu bau Yohanes udeu Mesaya ukran syai gospel Lukas nang balai. Nga penbaptis ya pida ka Hanray utaw banwan hadin jong nga unsa penbaptis ya pida ka bada kading. Kading kamot mun simbak hoy. Kamau jisu lakren. Bandrung siya kahima beneng don kam ban kabiang da ka bad mun simbak hoy. Par Yohanes ukran ya kata. Da ka bad kading. Wang nga ngamday umesaya. Ngamday. Utaw banwan hadin jong nga ubandang wan wong ngamlong bobit ban law ya ki juti jong Une unsa penbaptis ipi daka daw mensimbak hud daka daw mensimbak hud. Daw Yohanes ulas ngutu yala de ka benta ka rol la jong te. Ngadai tang unong majlenti nong penkre ngam day ngamlong babit panlaw ya ki juti jong. Badhaway pa ka benta wang nang kraw nga nang rit. Niu inuk sa jong ka jing sungrit te. Kumanga ong ipi nga banbiang. Mde ka jing sungupo mo. Jing penrem yala de. Hari ban sungtu yala ka jong ka benta. Kabaw blay wa ayengi. Ban sarong nam taka jing benta hanray ban kupat ka jing sungurit ka bakini gibreu kila paniyangi ka jing sungurit ka bakumno ban play their own role mo uyane susuto nga dewe te nga smuto dewe nga dewe nga nang ja uniw nang kraw uniw sa penbaptis nang daga uniw sa penbaptis daga bat kading naga gospel Lukas Tiang ni kapor ada ben ngikan mau bahayo uniw Yohanes Baptis mo ukon jong ka Elizabeth uba Zakaria tiang iyo nuksa ban puson ken ban pensyong nong rim ban revise ya kajing im jongi ban revisit banong kumnong an pen ya kajing im jonga kumusamla bangan yo amat ya kajing kemen ka success sa kajing im samla jonga Yohanes Baptis ulang nuksa bakra pe sa way bro bakong san ba hakani ayom adben bat kayom Christmas Joseph bakut kani kayong maniru lapan kantang how Joseph umistri ding Matthews iway kat kendai kaong uneu Joseph ude bro bahok kamot udah berubah sengurit, batrisitom, ubahok, honest man, just man, iwe arpusaw, berubah sengurit nagata kada ule umno, laong ba ule ulale, ya ka babata ublay lang ba angel. Ulam mo depan pelaj laka pelaj kumtuy ka Maria, henry habaw ublay lang ba angel lapan syai pimday ban le kumta, pidi man shimi ka di jingkit kle ban long kupa, jong ni kayeng kasam Nazaret, kaktin ublay iwe arpusaw kong ulale kumbala bata du angel. Tang breu bas ngurit unle kunta na day basarong ngong ngamle re kunta. Kumlo laban long kani ka breu kampat ya poy nga dang suya tektin kala da armet. Ngan bread no eka ngan kentaj eka. Henry da ka jing ngurit ula padiang tingiyo nuksa te. Yohanes Baptis, Joseph, breu bahok, breu balay eka monjong ublay, Matthews iwe kat kanda iwe arpusa. Sa kawi ka breu ka bakoror hangan ka por kum kisamla kentay. Yo piong tang ngai nuksa tang kisenrang. Kenteru don hi samla kenteru don kaman sungurit yo ong basungurit tang senrang mo tang senrang don kaman sungurit tamla ban long kunta bat senrang bat kentei tang yo i kawai pat kanuksa kalong kamaria thesoti tertat ka breu ka magni kengkor ado kata ka breu ka bakordor ado kata kablong ka rikhuj ka banengkong ka nong muna bat nuksa Lukas iway lai pupra kalong hakmi ngalong ka syakri utray tukan urlang hanga kumba mekren kumba kren uneu angel kumba ay kubor angel Gabriel kala pediang da kajing sungurit ko ngalong ka lu inuk sabiang sa jongki
Iway sau pu pra, sorry. Iway lai pu pra, iway sau pu pra Lukas. Nabau laken mau haba kalarway ketu gejing ruay ro yu. Ong nabau laken mau yang kasyakri kabaret jong u. Baik kejing sengurit jong Maria. Kat ka keme unong penim. Kaban salong ka keme. Mother to be mo. Banlong keme. Kong naba laken mau yang kasyakri baret jong u. Tayo nuksa ba samla. Dang syudap kene ka ayom Advent bat ka Christmas. No? Nuksa jong kejing so iway lai pupra. Iway sa pupra. Bat kajing sungurit jong ka sa sisin. Iway lai pukunday. Habakala tip baka jong ka Elizabeth. Kala Armet Landreu benay. Kala krela krum bran upo Francis ula tim. Halisban. Hakawal yudde. Bat kisamla barak way kapertay. Kamaria kala krela krum. Kala lum kijaan bakala lek bran. Kasutu baka kajing yarap jong ka. Namar ka ni kabriw kulong kabasungurit. Nadam day basungurit kanum lek kumta. Kakalam lek nakamta ka picnic, kakalam lek baniyato kana briu siya tay siya Judea ba jangay bahana sinong la jong Nazaret palat si 4 kilometer kat na siya long siya gawati. Mga kamiunong penim yang ublay ulajit kalay ban syakri lay banay. Sebab hadu banakha, ndro banay polas lay long kenda. Artatin usa karya nengkong. Kung no ka ba kam day syuban yokun kandang yokun temo. Ndala khate syuban ka ki bro ki kran benya ka bro ka balengki. Andray ndala khapat dan kam nong yarap syu na rum na neng na kamon na kadiang kilawan lut. Ngan ra mga ngan trading mga ngan yarap mga sajan jansop mga banong yarap sudah kamarya kala sutu labiang katu. Syuban kam don bawan. Tala khapa labun palat bro. La jenjar sa kabam ka diru. Te kamaria kala sutu la biang ngan no la dep la ka kam slai banai ka sa. Kat kum ka jing don kam jong ka. Te kane ka briu namar ka jing sungurit kale kane te. Kale syakri lai banai. Pi nangingam jeleo ka tien jong belai kanu ki jing hikai ki bakordor hadu kata kita ngiyo kun sam la bain. Te mentau we bakong santampat. Uyo anis ngalai nuksa, Joseph ngalai nuksa, kamaria Thiesti ngalai nuksa. But way pat bakong santam tau di ublay balawan long briu. Ublay balawan long briu. Tau di Jisu nong penem jongi. Mla nyaw syu kinuksa. Mla nyaw syu inda pulay kisaw gospel ngin sa laplod baro. Kajing penrit yala di. Kajing penrit bankaru. Mo wat bankaw ublay. Uye ja kajing long rit te. Ula jet hakata karukom. Nga siong lakaha semasi yap hakal bari. Amdan way na pleng jongi bakaha semasi. Hakasem masih jong kini kijuk jongi mentate ku asudaman ka kini ki krip bamenta ki khilung ki ong ani tenat padar ni dayo khai nga hang tu day duplicate krip mo tin pareng ki ong nakli mdai asli duplicate mana bam ko api ban khai ti khilung ro ki tenat baban ka hare ka original pat kata kasem masih original pindon kam manlek samerten pisa sungtu e ka jing mo hang tay bathenyot hang tay merten hang tay so thu ya ka krip benengkong galong kumno kajing sma kajing syakan taj kajing nyaw ben kat yu khunu blay mo hang tang so thu ya kajing e jong blay kumno ban penrit ya ladi ban kha kumto ban yap kumto kha sem masi yap bakal bari mano bakha kum bakha Jisu mano bayap kum bayap Jisu blay la jet kata kalenti ublay lajit da kata kalenti. Kamu ublay it pala dia kena hok jong kajing sungurit. Lajit dia kena kalenti. Ndak kali ala dia balay ublay ujiet kumto ban kha kumto ban yap kumto 4 judon ba kha kumto 4 judon ban yap kumto 4 judon. Amdan nurse, amdan doktor. Mo hakajing dum. Kumadon way padar temen mencoba pada albinus yang hakajing dum jemproj romdan. Namaru Joseph uday bamdi dumah. Mo umday smoker mo te jemproid romdan mobile 4 don hak to por mudur ulong midwife hi ulong nurse hi ulong 108 hi ulong nadong sodong perkat kumto ban kha dapat ti tanat ken wadi ka ding panaru tanat mo dapat ka ding panaru tanat ken pat klemat te ka mo syumat te ki we pe kai mangi to mo te kumto legit nga perkat bat klempet
ki pabalang gila hikai yangi bau jisu la kha kum to bat uyap kum to hakat tak jing long rit bapo dor tam kenang ban identify la de te ban penia dei dor ya la de bat ki ei yong tin pareng the last the least the lost the last the least the lost bat ki berubah po dor tam bat duk tam bas ngopo jaj tam kataru blei wang ngadon lang bat pi don't worry ayat linti lang bat pi nak kata daw blay ko aban identify bat ki beriu ki baretam ki samla ki bakendong tam Pope Francis wala dadan ki beriu ki bakarenda ko moy pangjong un ray du Pope jong jing isnay bat Pope uba kren bahay kani go to the periphery wang wat hun tang ban silang para samla tang itu group barit tang itu kenhun barit tang kenhun duai tang kenhun prayer group tang kenhun choir let kendong kan surat Paris maulai bahe, lai cikendong ke surat. Paris nong mai bahe, nak kata daw la dibait mentah bahe palat. Paris operselong do bahe, tarain sa dibait tarai. Mo, lai cikendong ke surat. Wat huntang ini small group. Balangkam di ka club. Pope Francis wang haka synod on synodality. Church parish is not a club. Tang jong ki member. Baro long welcome back. Mo, ide ban let sigi baret tamru. The last, the least, the lost. Ublay la kha kunta nakataka daw how Jesus Christ ngi ka jing leret jong siti siya ki Filipi nang tay nakradan ba jorong tam uhiyar siya kradan bapo tam banlong breu matsya banlong kumuknyang banlong kumumrat umareng nang taban yap ban tep syat nang tapat nang tu ban kiu biang pat joj kiu na ba jorong tam siya papo tam siya po kendo banlong mrao banlong syakri nang taban kiu biang ulawan takataka rukom badu ku ay ngiru ban phong ye jing long rit ban kiu kradan pat kum bangi ong blay sakentiu yangi samla phong da jing long rit sakentiu pat yangi Matthews arpo 2020 suk baban kan mau mo Matthews 2020 mentaro don hi jing le kai 2020 India bat Afghanistan dei ka baar ngar sei nga weu fan jong cricket te phiru pi suk ban kan mau 2020 nang ta 27 mo haba ki arngut ki khun jong sebedi bat ka keme ki wan bat ka ege jingkwa kenrat ngakwa we khun syakamon we syakadiang ndalele uno noru we syakamon ngamda ong kerteng tang ba jonga bai baroar di jonga bai baroar ki khun jonga bai ngamda khuslai de syaka we bandon syakamon Yohanes ba Jacob tang ba ki khun jonga te jisu la poi ha ka dilema mo wong kong phim smu thu ya ka ba pi pan mo phim smu thu ya ka ba pi kwa an chupule khendian pilai poring asiteng kentang an stick bai sipotong asiteng kentang mo nganum tam tharai te wong gumne wong pim kado kini kisenran ka habaki latip bak kata ka breu ka kwa buram habaki wei pat sipongot kisenran kila sngo spangane kila bitar ki arngot sipara ujisu lahaban khotlang yeki banai conference banai seminar bawang pitip kumno hapreng kiro perthei kitu ki badon hagabor ki pensngo yala kabor bat ki bakrau batri kile try kle halor ki wei hanrei kane kamdei banja hapreng jong pi ki samla pai man ong no ngi samla jong ene ka zone kamdei banja yangi ladau no kwa banong rang bado hapreng jongi udei ban syakri ya ki wei ladau no kwa banong kle do udei ban syakri ya baro wadu khunu breu kran pangyala de wanga ublay mon long breu nga wan ban syakri bat IT ka jingim nam taki babun pek la syai na kikentin jong ui from the horse mouth mon nakasintur jong kulahi ka manong nok tin pareng yong kadika idiom nakasintur jong ublay ukran kini kentin manga ru ngawan ban syakri nga IT ka jingim nam taki we arpo nyo ladau no kwa banlong hedo ude ban syakri hajing syamo kung ambarin day minister kawan naktin Latin ministrare mo ban syakri pagba mo kiwei dang tia pot nyo para baje kung amparin sa baje la khig yo mo ko syakri kata kam di basuk mo prime minister chief minister kidi ki syakri tengi ngin sim ya kaneka kentin syakri kam tama bangi long Kristan ngangai kong amparin balong minister Kristan isong tu ka jingmut ban syakri kumba uji suhi kayangi khalai Yohanes khalai haka por basa kejadi ga apostol uji su ang kumne phikot yang au nong hikai bat kunrat bat ngalong sisya kumta uklam dinai
Pikot yang nong hikai teacher and Lord. Wang ngadai sisya kumta. Kelempap udah ublay itu mo. Kerdan bakrau tam day mau. Laka taru wang toh kadai sisya kumta. Talada mangau nong hikai baru kenrat ngasat kejat. Kan eyo ya pi ban yasat kejat markaliang. Pi kan eyo ya pi ban sat kejat markaliang. Petrus wang ngam trek bapin sat. Mo namar Petrus terai ti por dang wan mo hamle si artat. Dari basat kamu dabar la syong ngan. Ngaru ni tu kana ipi itu kana gen ba ki paris ki dong ki jaka ba ki breu ki one bag nalum man sa kijat apostol khot la ka khot te shu yang ngan ke tu da bor mo te mo da ma menta pa te ne la le standard ki breu la senru ya senru te sa kijat somban num kutsu ke mo da dor special ruba asma sen da mo te Petrus tu ya la jang namar ba mo nong tong dok kha ta mo Suatu ulatih undai udah pada lekut kata-kata orang kenran menum sat kejat. Teu jisu ngadon kam ban sat ya meru mahap sat kejat markeliang. Memang ukledo jong ki apostol kakam jong me kadai ban syakri. Sat kejat kadai tang kador kadar ban syakri ya ki men ki para ki baret Tengah tarai las ngutu jutang barim jutang batamai ngan poino sya benta ka bangan conclude mo. Kajing penkut ya ki kon samla. Samla tunginya teri borba haunus na marajara fusau kum kajing persyang shimet ban kup ya kana mensim sengurit kajing sarong kawan haswa kajing jot nginda ong opposite mo kajing sengurit kawan haswa jong kajing job kawai de jing jot kawai de jing job nginya jiet ya kawai na kata ngin jiet ya kajing job ndai kajing jot na kata kadaw sedang na kajing sengurit rai ban bu Number 1, lai teli lesson nga ko ban ay langkot. Benengkong kalong kani. Rai ban bu no nado man tayo blay ha kajaka benengkong ngilatip in theory ngilatip. Nginle no in practice. Theory ngitip. Jisu ang tao ba yu pabat kakme palat ban nga umlong wordi. Umlong babit nam tajonga. Tao ba i samla i lok sya jonga umlong babit nam tajonga. Tao ba pisa ba spa ba buram ba bor palat ban umlong babit. Kito gidi blay tao. Kiblay tau habu no syarut kiblay tau habu yu blay basisya caka banengkong tam rai mentak sengi hakapor ba ipadarin sa sayo jisu bat mangaban mapi ngaru kipadaru baro ngi bala IT ke jingimru teng lese ngila ban don blay tau bia tingin habret ingin kiblay tau ban bu yu blay ke jaka ka banengkong rai ban le kum ta ka convention mo nreu lai pulai jisu ang mapi pat pi samla Padar sestar badon hang ni baro ki paju belai to im sengi nengkong nam takahima bat kasandur ublay bat ublay unsa ai ki baro api palat ban ya ka bafidon kam more than you expect telang ibu ublay ke jaka banengkong kumno ro ublay umla ban sim jaka ba ar balai how prophet Isaiah about Jeremiah wong I am a jealous God presiden jongi unsa syong kanon dai idon samlah ni jan Meneba ukran tarai la dadon sewi pak samla pak kentai bakran yu ila bishni vi mo cinglong ublay ukran kum tate I am a jealous God kecaka banengkong ya ublay dan bala ban simi kecaka jong ublay pe ka hukum banengkong ngalong try ublay jong pipin mi ublay syo na lor jong pe caka banengkong ina yu ublay baru ublay wong dapi wacho ka himan reulai pulai gospel Matius ki kentin jong Jisu wacho ka hima bar kasandur ublay kapalan ublay sa pendap na dong syadong palat banyak kabangidon kam ngi lengkum, ngi pisang, ngi lempat, ngi ong bon ke mdon kam, mdon jam, jing huslai, jing lamwir ha jing long samla, bo syo yu blay nengkong. Persyang, blay tarai kulam keren kai. Unum keren kai do. Ha jing sungurit jong ina, mar sungurit ngi laban bo yu blay jaka banengkong. Ngin ino yala di, namar teng-tengi penlong blay yala di, penlong blay ki breo, penlong blay ka riam, penlong blay ka pisa ka tengka, penlong blay ka bor ka buram, bo syo yu blay jaka banengkong. Bat banlong praktikal mo nagane convention kay bangin yale ladang ila lalong success kaneka convention jungi success makatakalong man lakas ngi hakapor jan meet piki kon samla to yalum langi ki para hikay may paru tungin ya penlong ka family prayer ngako banlong praktikal bapin sipit pinong padar keren ayu mene may pa tungin yalum lang nya duay kendiat man lakas jan meet nya persyang banduay no ka family prayer kayang kasam kabaduay lang kasalang wang Father Piton ubaday na kaseng Holy Cross uban salong rukot mo hakipor banwan kayang kasam baduay lang praise together stays together baduay lang kasalang pisam la kay pidibin stang ya kata hilaban le kata kamot ublay layo ka jaka banengkong bar pat man la kasngi utray kadi kasngi khoj ban rakhi khoj klempep klemay daw syo
what ai dau shu nang ni shakmat hadu menta pi ai dau covid te covid talalej dawan biang rum lele to madap tang ba ubleu de men sim jaka banang ko pi ngala ai dau no te ba kumta ngaklem lejingnya seng menen akan mau por baterai we ka parish ngalej mas hakas ngi ublei bon kirang ba ki klem don dang ahiar pad nak tak parish soyong hakas ngi nengkong ani kirang ba ki babun tengah orang yaki por badi syalang men step soyong long men step mom de men met yo pi modur ba men met te de yo pi sung tu bakla kan yo de da we pad jadi di syasaum de da no basa tenang tasnap ngong yu orang ba menin ngam yu pi ka mas tu kusnong ma pi kam yu kumta tawai orang ba te fadar ngamut ken ban mi shus ngau thlia ka po te sado sisa jan met mlelei men step sngiu blei bala thlia ka po kai ka po ri batatip khanang ba sngiu blei ban dale thlia baik ni fadar menin kumta te I pangnoi mei kha I pang I kiau pida don kiau ne pida layap ni kiau pi em ngamonong kiau ar keme baik snap pi ki ai dau te nang ni shakmat ko kon samla duai man la ka sngi porjan miet gini persyang bar ka sngi ublei te ka bakhoj num don bala ban tu no e ka sngi ublei but sngi ublei ndai tang man step ngim dai ki Sunday morning Christians ngi dai Sunday baro shisngi hadu ka jinga sengi yang jan miet adang ila ban le kumta ka ne convention lada san po 100% pila ongan pentre kam ya kani pen pau bang don kam yo ublei ngas ngurit kum samla ngadon kam yo ublei kala long success kani poin ka manengkong ko maong ya piu blay wan jaka manengkong ngadon stang arti poin lengkot ya kan ngayo asngo menen jan metro ikran isar albat hang ti albat nongrum blay ude man yo e ka jaka manengkong ha ka jing imjong samla ta arti ki poin ngong ipi man ka sngi ka jing duai man ka sngi utrai ka sngi khoj man rakhe ka klem ai daw barosh sngi baar komu samla jisu nginom sngo po dalele ban syakri komu samla jisu nginom sngo po ban syakri kamdan kawai ru ka kambas ngopo habang ilong nongkit kam lagi ni syakri bahakamat do ngak kemen ban syakri la syai men dala syong ka syong man pidi ban kloy ban syakri ngan syakri ya kalok bagi khon dan jing ngopo kata kadai ka bak kemen tam ban syakri mo ban serve ya kiwai banengkong ong bu yu blai jaka banengkong baar ngin kloy ban tur syakmat ban syakri ya kan ka jing hikai ki breu baro jong ka partai ki lengo bat ki praktis mentah yung ka servant leadership kini ki officer ba thamai mentaken IAS bat ki wei ngas ngo now father VM Thomas uba hikai yaki father VM Thomas uba paunam ba bala puli hang tipo Harvard University mo wong kini ki new young officers mo kilong impressed with this teaching mo kana ki jing hikai jong Jesu servant leadership haba filong leader pidi ban long syakri ban kloy ban sad kejat ko mo ngop Jesu ban syakri kam don jinge ngin pen I mangi samla Kristen wat ki samla Hindu ki samla Buddhist ki samla Muslim ufadar ba she ai class yaki ni ki officer mo ubada yo ada ka kerdan wong ki kemen kan tam mangi samla Kristen ban yo ban syakri de balong ke jing kemen ka bakrau ka joy mo special joy ban syakri mo ni longkit kam ka seng samla gini ki santli ki parish de ka kam ban syakri ni das ngo kemen ban syakri tapi yo le kumta praktikal nganong epi mo sedang na yeng nasem waleran syu ban sarieng clean queue pendap kam kibarit may pa pila le kata ngan syakri samanga ngin le mangi pila atray kata ka mensim jong samlas Kristen ke samla Kristen mo ba may pa pila dep la ka kam syong thai no ngin le mangi ngin tray mangi ndon ka kam ka pa dor ndon ka kambat pador nang tawat nom lerang bantur haki kam sinong ro haki sina kam sidok tur syakmat ikni ban syakri kibre gude ban yu bonu samla Kristen Katolik udai samla ba syakri haka imlang salang heki klub football mo nai kitu ki klub khalai ne tho tim ne kitu tan nai ne kala mo kalai ki klub laban nong no klub football cricket ludu ki kumta terten mo kano ro ka biang hi klub tama salia gini ki klub te kitu ki jaj sedang take leadership bat pani ba fi syakri ngalong leader nga syakri ta ka de ka banengkong mo imlang salang balang sinong sub district parish zone diocese ru haka zone ka diocese ru one by tur by syakmat ai ka jing syakri kata ka de ka leadership ngide ben ya fight
nang ni syakmat. Post President Paris Maukar, ya fight san reungot. Bat penipat, ubah syakri, ubah job day, ubah syakri tam. Ndai ban syuk ong yaki way baik. Haki por beladap te, ulang utuh. Hadin kata lah jet Presiden yu, baru apat basu keren bain baju. Jet hi, tu bamler, tu bakunta, tu puruti, piat, do lap, do jam, do tor ai kerteng lai fujat. Dalam day prosession pat, dalam day biang ka election pat, ujo bek. Baca itu ya lah deh. Jet hi, ben hi. Dalam poi biang jet biang pada ujo. Baik. Mentah ka ban poi kapor bangin ya kene teh. Ngin ya kene damar ngi ku aban syakri. We want to serve. Baik. We want to serve. Ki kam sinong, kam thau, kam balang, kam imlang salang baro sedang na yang nasam. Bat ka bakhadu. Kapoin ka bakhado ngalapoy siya kapoin ka bakhado bangin don kani ka way hakajing long samla jong namar ba ngikup da kajing sungurit ngasngawi kani menen menmet nga day way bopej bahay ki news mo nga pej menen menmet ka news sa ka India Today ka porong anong yefi kanday khat saw menen menmet bakrani ini kentien dayon Narayana Murthy founder jong ka Infosys habala interview ya mo menen ulakran kumne udah bro bapauna bat kalok jong ki karena ke interview but yung pila long so successful kay try ka ba piyo jing kay but uang kumne my parents uang uneu Narayana Murthy founder jong ko Infosys uang my parent taught me this one uang ki make pa jong kila hikay nga kani my first attitude as a civilized human being is gratitude uang makik make pa ki hikay nga kani ka attitude banang kong a civilized person, they belong gratitude. Belong beriu badap da kajing sngongo. Tangu beriu bas ngorit un sngongo kan mau ya kata. Tangu beriu bas ngorit un sngongo. Ini di pon bakado bang terwa ngayo I menen menmet bang ong tongan terwa kena samlaro. Ban tes ya kajing long sngorit jung ide kajing sngongo. Ban sngongo. Ngi di ban ong yeladi ani kajing don bokte yangi. Buan ki beriu bangai kendo ki siong gini kentien. Ublay ulakar ku palat yangi. Padar ngi duk ngi jenjar ngi kumta ublay ulakar ku. Yaki ku ni yaki ti. Kamtam habang ibu ublay jaka banang kong day. Ngilaban ang ublay ulakar ku palat yangi. Way po samla ka, way po samla. Padang kijing tenjo bagi jinge. Pilaban ang ublay ulakar ku. Tenamar ba ublay ulakar ku. Tengi day banlang jingkar ku yaki way. Lej aparis laban, lej aparis yung maneba. Rung siya yung mani, mi nakatugagit, hak paris yung mani baru kato kajo, ito ipada kersensi, hak paris laban ro kajo. You have been blessed. Dalalay siya yung mani ngis ngoblay ulakar ku am yangi, na mi panagagit to become a blessing to others. Pag mantabang iwan convention rung ilalong blessed eh. Nang tangin sayo sa kajing kerku sakramen sundon na ublay baim. Ngili ipangin nong ublay ulakar ku yang ngasungo i ublay, ngasungo I may pa, ngasungo si buon gibreu kajing imjunga. Mentangan penlong ya kajing imjunga, kajing kerku ikiway. Stang na ibarit. Do small things with great love ang Mother Teresa. Ngong ipimene ban sadjan, ban sadyeng, ban raum, ban siyanong kundong gitleding ne kanikatay. Ne kano kam ban sad ban kling. Small things with great love. Sedang na ikambarit kumong ka Mother Teresa. Small things with great love. Blay ubisari ka jing age mo. Kini baro kimi na ka jing sungrit. Samlaba age. Nangta, kadika beginning ka ne. Kadika jing sedang. What stop padang ta? Mo? Ngakwa abag kun samla yala di bad ya piru. Ngin make a difference sa ka jing imjong kibreo. Like naganalumpong da kabong, I'll make a difference to someone's life. Para ki barit ejo nga. Sedang naka-smile. Sedang iktin ibas ngutenat. Na iktin ban kren, ban kro, ban pensiluri ki para samla. Kamtam ki para samla ki bale jengay. Nakabalang na ublay. Make a difference. Pinong, hakajingim jo nga ngalong kumta-kumta. Ngalaya sa kama. Ngayikundo, yaw tuway samla. Naparis maukar. Naparis opersilong. Naparis mauprem. Naparis mahulay. No? Nakini ki paris. Santali ki paris wo. Ula ketaya nga. Ula kren nga. Ngas dang ban yaselok biang dei mau bo onra kani kejing kermen hanga ngila ban syakri ha kata karukom mo marang isngongo pala di ublay bat kiwai te kejing imjungi ban siu kaliang yakta ngile bahapat ya kiwai ngile bahay kiwai sedang nei barit no stopping dare to dream big mo dream big mana ba tip nampling ki kun samla jungi kin sale ki kam ki bakrau hado kata ki kam syakri ki bakrau
Maki bakraw do kata ta. Sedang na ibarit, sedang na yung asam, pinsay insayo ki result ki bak kemen bat ki ba job ado kata. Tengah iku bela ya pisa sisin samla ba Nado kemensim ka donut kum kinong syarai lang hakane ke jalan yam mo. Bangiyo alat ban keren ikun samla. Ngikren ya ladi, ngikren ya pi day kamenta, pi day kalaway, nai ong tanggalaway. Mo tomorrow never comes dong laway si laway te. Juan te mo. Tomorrow never comes santai pi day kamenta, pi day kalaway la syai kum kikpa kikmi. La pi la bil lupa kini ki jinglong babha. Ka jing sngorit. Namar pi sngorit pi shani au blay. Pi shani au blay. Ndai menengala keren ya pi namar ba pi sngorit pi syakri namar ba pisngorit pisngongo namar pila long pilayo jingkerku tementa to long jingkerku yaki wei pat ki men ki para ki barit ki jong pi eniro Jesus Christ junam la junam amen. Shibun ba ki sembo jing berkat fruits for thought and spiritual insights ki bang ila yo sngo na I father ki ba ngi hab ban let kum ki samla ban puson jilio but ban song tho shy. It was a magnetic speech, I should say. All eyes on you, all ears to you, Father. The kubli shibun na kabanta ka to ka jingkren ka jongpi ka belong very powerful, very deep, meaningful. Na kabanta jing iwe pe iwe. Tengange ki samla kin ya wenjur halor jong kaning ya thap ti biasa sisien na kabanta. Kato ka jing yo jing mot ka jongi. Ti samla playo sngo ki jingkren gi bas ngotenan kembala ong father sel. Yanu penjit dan arteli kembala keren mei. Ka jing job ni ka jing jot. Yanu penjit jing job. Hapdeng jong kini ki artel hapdeng jong kini dan arteli kelinti. Kelinti ke bakhem bat kebel kelut sya kababha bat kabasni te yano samla kasyong happy bat hanga banjit ya kene kalinti kaba mga bat maphi ngin pusan bahaya la kajong kajing em te menta pat kumni saisin agi jing thapti kabajam na banta jong I Oh sakwe. Jan kelet. Para samla nang ni syakmal ada pikod ya I. Father na ay tawel show labyang. Tingin ya tina da ka jacket first hand, you know, kabampay la da dung penru. Hey, that was a hint, you know. Sweater ko long yong. Ti kumta ti ngi di ben so thu ya ki jing don kam ki jong ki ru. Ti father ko bli shibun ba pi pedang ya ka towel ru ban you're going to put it to good use. Thank you very much. te menta pat kumni ngin sayo ya ka gospel dance na sing samla Catholic Mokhar Parish hadin jong kipan sedan ka academic award te la karpat ya ke education committee ban penbiang halor kani Gospel dance mau na mau prem parish piong yu pi. piklam snga bahasa takadaw pinda keren mga pim jiyo sngore Kiti, yo kiti. ibe tang gijing bakla kijing baha pim yo sngo hajing sya haba bakla mga penbej me em Ka 2 minit ka don na takadang mali eh. Mau prem parish. So para samla tungin penkre la dia. Speak to me. I want to feel you. I need to hear you. You are that's leading me to
Whoa. That was awesome. Kisamla na mo prem. Riban sengot ho shisha ba ka message kalong ka basay kedarya baro. You got triple applauses. Haka po ba people form. Ka ba peni ba baro ki sengot ho. Ya ka jingmut ba ka kubor ka ba pitmu kum ka senga jong pi ban wanra halor ka ni ka rinsan kublay shibun please everybody else sa shisian pa. Ngadon ay 80 ban ong iphi pelayo ibaha em hang to ki hikai kumno one set hajan nado menengi sia shrut hang ni halor te katukan gadi nuksa babaha pelayo em. What did you learn? Islands ke borok ke bangiyo nong tu kedai ki jing it Nganya tu mo. hikai hang tu syapang ka jing it ka jing shai pipat na do menes signal kum tu ngan pikot yang aban selfie menta perlayo selfie te ai ka jing thakti sai sisien na menta samla na po mo prem te menta kum ni ngin sayo ya ka academic awon an sa penya da ka education but ini iparlok jonga te nga ailat ya pimanta mo tang sisien. Such a long list there. At least 50-50 in a share. Selfie, so much for one selfie. Kini ki samla jongka education committee kila long ki balakre. Tingi don arbenta hang ni bangin ai ke benta ke beningkong i khot sumpai madam am prinling do sumpai pirwan syakhaman. Ban samlem ya kini ki kusnam syakini ki para samla ki jongi ki bala lebha bad ki ba la job ha kini ki jingpuli ba per ki jongki ngan khoter ter kini ki kirteng Alva V Cream kakam padab layo lupa. See, she was supposed to give the award de layo lupa ka reward Hamadan. How did we miss that? Alva V Cream ibala pendep ya ka jingpuli ka kedan MCA. Roslyn Perto MSc Physics. Evangeline Thubru. I'm so sorry. MA Adult and Continuing Education. Angie Melisha Hayong, MA Sociology. Shisha Mary Rapsang, MSc Maths. Iban sa Shimlang, ini Samla, nagbantajong i. Yaprang Mickey Bosco Langstang, MSc Geology. Batprang Kriem, MA Khasi. Winaki Angela Lanong, MSW. Fatima Badunbor Karyong, MSW. Bayamonlang Marbanyang, MSc Maths. Sweetie Mary's Imle, MCA. But Euphrisia Kurkalang, MCom. Tikini ki samla kilawan ter shani katkum ka kerteng ke chongki bat ka kerdan ka ba kilapas kini ki members kin sa ai hai madam iba insam shaki. Put your hands together everyone kini kalong kanuksa na kabenta jongi iway pa iway bahabang isdang ya kanu ka kam ngin pendep ya ka shadu ka bakod hadu bangin de yomat ya ka jing job ya ka jing job except if you give up. Kidang don ki samla ki bampat poi shani Shakhamad. Kublish bun madam
for doing the honors. Mentang khot ya Reverend Father Paul Linkod, be in one Shinisha Lord Karinsan, but I ya kini ki mementos of appreciation. Kini ki wipat ki samla ki bela pendep ki jing pudi jong ki ha kekerdan PhD. Ngidon ya I samla Diamond Karkongor, PhD Mathematics. Samla Lam Shai Lang Gordon Bla, PhD Education. Here she comes, Diamond Karkongor, our PhD in Mathematics. Lam Shai Lang Gordon Bla, haka subject Education. But ngidon ya isamla Ripika Mary Warlarpi, MD Anesthesiology. Please don't blame me for that. Madan batho ba pom steng tini nakata kadao. Ripika Mary Warlarpi. Hangning ngidon iparajing I believe iban shim ya kani ka award ha ka Jaka Chong Isamla Dr. Rifika Mary Warlarpi. Kublai Shibun. Thank you, Father. Thank you very much. Ti hadian katu ka academic award ti mentapat ngin sayo Dr. Amprin Lingdo ti ngakhod ya Shani Lorensan nagbanta ka jingkren. Hadian kani ikirpat ya ki Samla na Kalaban Parish. Bakin long ki belakre na kabenta ka item ke jongki. Very, very good evening to one and all. Dear Father, Parish Priest Father Tabor, so happy to be here in your parish. In fact, after you left Lajumkra Bishop's house, I always wondered where you were, and I'm very pleasantly surprised to see, Father. Bapila modernize ya kanika parish ka jongfi, kanika youth following ka ba pilala ban enthus man ta ka janmin. Hakini gilai sngi in fact kapan ishai kadar ya kata ka positive step ka ba pishim kum leader jong kanika parish. Ngakwa I kublei Father Paul Linkod. Again, another very great personality. Father, always such a pleasure to be in your midst. Thank you so much for sharing this podium with me. Another very, very, very forceful individual that I know, dear Father Sylvanus Nonkanri. Always such a pleasure to listen to your sermons. Very real sermons, very practical sermons. And if I, who have passed my youthful days, still take so much home from what you say, I pray that each and every young person listening to your wonderful sermon takes back home all the valuable lessons. So grateful to see that the president of SCYM Zone 1 MITG Nonkanri, very forceful individual. Can't see him. He's somewhere around maybe. He katoka speech kwa pi ay mapi ba mighty rangba samla mighty what was your full name? Mighty G Nonkanri. Kapan iba kikon samla jungi ha kanika jok ki yad ha kataka necessary step ki yad shakataka lenti. Ban pen bat ban lam ya ki khon samla jungi ha kalenti kababit kababyang ngai ko ble ya pi mighty but ya ka team jong pi barok away ngayo I hang ne ba nadok ki items of program hado ka attendance jong ki khon samla ba ka leadership jong ka SACYM Zone 1 kalong ka ba don kam bat kalong ka ba ki khon samla ki bon bat ki khon samla ki ito ngai ko blay rui Father Andreas ibadon ringkat bat ngi bat I Father Walambok lindo ru ibadon ringkat bat ngi
Hakum kani kapor. Mangi kita ki syakri padba. Ngidon ayu ban ong yapi ki kon samla. Karibat kajala kajongi ki kmi lenti. Bahkan don ka regeneration lani kata kajing pentemai. Ya kajing im jong ki kon samla. Ha kajala kajongi. Bakin la. Ban shimti. Ya kikam ki jam baro nado nakabenta ka governance, nado nakabenta ka kami ka pechong ka snong ka tao, nado nakabenta ki niam ki baper, bat nga kentu nga yawer ya pi ki kon samla. Ngidon kam ya ki kon samla ki banlong responsible, ngidon kam ya ki kon samla ki banlong responsive, ngidon kam ya ki kon samla ki banlong kita ki examples na kabanta ki waypat let's say ki basya ya lambakla kato ka theme song ka ba ka Mauprem Parish kalapan iyengi mentan hangni ka encapsulate ya kata ka problems ya kita ki challenges ya kita ki reasons for unrest jong ki khon samla jongi ban ngasngau ba ngi kum ka sarkar ngi da burom ban ngi da ngau tenat shabapalan ba ki church bodies but kamtam ka church ka banganga profess ka Catholic Church ka shimkhia ban yalam ban betin lenti ban pen i ya ki khon samla ya kata ka jing dawa jong kata ka community of young people ka banla ban yalam ya kani ka jela syakman hapdeng ki babon ki jing duna ki jongi ha kata ka jing ai syakri ya pi ki padba ngingat bangin sayo ya kata ka generation of young people ki banlong by example kita ki leaders kiban wan lam ya kata ka substantial change ka baka ni ka generation ka jongi ka don kamba nga kitbok kitwyang ya ka SACYM name and step nga don rengkan syati syapo nong mensong hakini gisngi ki baladep menen nga don hapo nong ston haka last Sunday nga don hamairang haka Sunday before that ngalet chapo sora rengkat bagi seng rang ba ban ngayo baka jela ka jongi ka long ka jela ka ba don bok shabapalan baka don kata ka leadership haki churches ki ba handhold ya ki citizens ban find ya kata ka peace ya kata ka satisfaction ka ba bonsen ngiyo ya kita ki temptations ba ki job but ki triumph yangi but ki wan lam yangi kita ki complicated problems ki bale se nginom la klem ka jing ya betin ketilang jong ki churches ki baper but kita ki bodies ki badon hapo ka church ka jongi ka bakraw ngidon ki seng long kami ngidon ka seng samla ngidon ki seng rangba ngidon ki kenhon padar hakajing yalam jongi archbishop jongi ban ngasngau ba ka jela ka jongi kalong ka badon bok bakidang don kum kini ki organizations ki bayarap yangi ban beten lenti ya ki khon samla hapdeng ki jing tenju ki babon nakaliang ka jonga nga ay kublay pi shibon bapi ay nga kani kapor bangan kren ha kani kapor kalong a little awkward ya nga bangan kren na mar nga represent ya ka government andre nga sngaw bahang ni people like me also learn mangiru gide kita ki balong willing ban participate ha kini ki programs ki jong pi ki balong enriching for life ha ka jing shong jonga na do manehang ni na do shibaje mensngi I have learned so many new lessons in my life. But nga kermen, mahabanga nga long willing ban learn. Pi lele ki kon samla. Pi day ban long
willing to participate, willing to take these good messages forward. This morning, ka message ka bangalan haponong mensong kolong, listen and act. Hangni ngayos ngaw bakiong, nado mene kiong, long kibas ngaw red. Kini ki lives, lessons kiba, no age, there is a bar in no age. Mat ngakit bok kit riang ya gini ki kon samla jungi, ki badan hang ni kat ni. Bapin lay pai siya ki yeng ki sem ki jongpi, but bapin follow ya ki teachings ki bapiyo ha kanika lempung mentakasngi. Ngin persyang kat bala ban live up to your expectations, and I pray always that God will bless the state of Meghalaya. God will bless the young people of the state of Meghalaya so that the future of Meghalaya is handed over to generation next in the right perspective with the right spirit. God bless all of you. Kublai Shibon. Kublai Shibon madam, nagabenta ka to kajingkren. Kaba pila ai but pasha jimut Shibon ya ki kon samla ki badan hakane ka janme. Thank you for acknowledging this gathering ya ki lingdo ki runyam ki bedan lang hangni, but ya kini ki tiny little efforts ki ba kini ki nongkit kam but ki samla jungi ki shim ban penlong kum ya kini ki jing ki para samla ki jungi ki yo ya kita ki jing hikai but ru kum jung ya kublai pi ba pi penslur ya ki para samla jungi baro ba kin long ki penslur ban mi shakhmat ban trei hagalenti ke badai kadang ban wanra ya kata ka jingkela ka baro ngi ang nut ha baro ki benta jong ka jing em ka jungi. Thank you once again. Tingin ay ka jing tap ti sa sin na banta ka jing kren ka bas ngotanat na kalyang ka jong i. Ti menta si sendon ngin sakhot ya ki samla na po laban parish ban pen i hangi ya ka fusion dance. Ti hadin jong kene kadan ka jing pentip khandian menin kasngi ngilasam ya ki award ya ki samla ki balapas baha ka SSLC HSSLC bat degree kinu ki samla ki bampat yo ya kitu ki award kin saya kendo ya ki education committee. Tiadin jong kani ka item ka baki samla na kalaban parish kin sa ai hangi kan sebut ru ka item na ka parish Upper Shillong.
come. I wanna see you come on. They deserve a wow. Nakabenta ka to. Energetic and so well choreographed performance. Kisamla na Laban Parish. Kabapan ibon ba ki richness of our culture, unity in diversity. Bat kajing bun sab jong ki para samla ki jongi bat kajing kloy ki jongki ban pindan kam ya kata ka sab na kabenta kum kini kajing yalang na kabenta ka buram jong blay. Thank you so very much once again. Kisamla na ka Laban Parish. Pinang tharai ban shat kum tu. I'm not in the right attire to do that. You bet. Ti ngong mo naduk meneng sia kren pen ino ma iken ka style shot mo. Come so my people and split with those trousers on. Ko ayo I. Hey, Ko ayo Pikwa I. ban yo I. Okay, ready, music. Asho, wait. Dan masuk jalan hang ni, laban part patlun, dan mana masuk jalan, haban and Lele re, na banta It's too jong ki. risky. Kanu biang bed. Shut up. Te sai sin ag jing thap ti nak banta jong kisamla na po Laban Parish. Te menta pat kum ni. Sayo ko program na ikum tu ang mapisa. Ki cancel ya kaway kabaki lapan kre FYI ki cancel ya kaway kabaki lapan kre shouldn't bug but don't sub. Talent is talent, right? Ladak lempen krek bakna ngila ben yang hani harinsan. Opersyalong is opersyalong. Yes, always up. ऊपर से आया. हाँ? ऊपर से long से. Hab chupan kesan bet ya kania orang ba. Te menta kumne si sendan ngin sayo ya ka program na Opersyalong Parish. Hadin katapat ong nak mafi. Ate femnon. Namarba ka babud kadai ka common sim. But kata kadai ka jingker ku adoration ya kaba on sayalam but ngin sayo jingker ku na Father Walambog Lingdoi beri assistant parish priest John Kalaban. But why you foresee te para samlang in long ki bala kre kani kan deka item ka ba khaddu ka bai dei bat kani ka entertainment but hadin jong kani ngin pen kre ye lagi jong ki donu ki men sim na bangeta bangin yo pediang ye ki jengker ku tiang ning idon ibai samlai ban mi khmat ya ka Opersyalong Parish ban ya da burom ya ka nakadaw ba kim sim lala ban penlong ya kawai pat ngam tip nakadaw use ya wat hi mapi ya kata te samla iba nong room the stage is all yours.
Halo cek. Teh kubli pibaro ka kerteng jeng ada i Rafael Kurkalang. Bat ke kerteng jonga gede samla iban nongrum. Ka jingrai ka bangan pen sengawa pi menta ka kerteng jong ka jingrai kalong tang mami. Kado nuot jonga kaya pangnut marway hapo jingdom na makala janti hajing leran tus ngau yaka do nuot jonga kopa Lisbon kini ki arngut ki samla ki balam ikhmat ya ka Upper Shillong Parish bad ki bala pensngau hangi ya ka tu ka jingdwai ka badai ban long ka jingdwai jangi barabor ban invite yauble ha ka jing im ka jongi 1 to 1 kopa haman lagi khilmat habaro ki cap
jong kajing kajongi sasisen pat para samlang in thap kti na benta ki samla ki bala mikma de ka Apashlong parish benta hapdeng kani kajing wan kani kajing kriat ngin pen kre na ka benta kajing pen saat men sim kajongi ha ka bangin sayo pediang ya kijing ku ublay lengba I Father Wan Lombok Lingdo I belong I assistant parish priest jong kalaban but youth why you foresee kita para samla kat ba ya keduan hang ni dang pen kre ngin long ki bala pen kre men sim ya la di ha ni kapor Ti samla warna biya shu sheni shatai ngin dan haki jaka shong gi jong phi kalapoi kapor ka bakartang shwaba kentang shwaba mga bat ma phi ngin mi na kadi kani ka jaka ngin yo ka jingkar khu na ublay hadin kani ngin sayo ya ka word of thanks na I convention secretary President Jong Kamaukar Parish in long ibalapan kre. Samla hadin ka jingkir khu ngin sadan ruya ka closing ceremony tela karpat I phi boro iwe piwe wat nam phet pat phet na ki jaka shong ki jong phi Halo. Gerpat ya ki para samla paro pai runget sumbabangnya yang lang mentah kuning in kot ya utra jisu hapedeng jogi. Jisua
wana don nu trong a jing em wana jing em trong a jing mut wana jing mut trong a jisu a don nu trong a wana don nu trong a jing em trong a wana jing mut trong a jisu Ya ke sakramen bakhuitam keduan bapalong play. Ya ke sakramen bakhuitam keduan bapalong play. Ya ke sakramen bakhuitam keduan bapalong play. Kembak lalong bamanikong jum ta babarapor chunam lajunam. Amen. Ablay try kan rat ngai ngu yami kam tam kum ki khun samla bamela khot la wer yangi syakane ko convention ban pen thamai la ka ching em ka jungi ha ka ching em men sim ka jungi ha ka ching ya dei jungi bat me bat ha ka ching ya dei jungi bat ki parabriu kublai shibun ka try chisu nak banta shibun ki ching ai Shibun kicing ba mensim bangilayop diang lengba kane ke convention. Tiap lay tay kenrat hakaban kutno kane ke convention. Ngikar pat yami to ai bau nei so jong ke convention. Kan say so hangi way pi way kan penhem ya kadonut jungi. Kam tam kum ki khun samla bangin la ban pen klan barabor hami bangin la ban chan barabor shami ubalong kabor bat kecing klan gejungi ha kecing em gejungi ha kecing yale jungi ke baman na kesngi ngidong kam yame atrai ngidong kam yame ban men don barabor bat ngi bamen pen klan yangi bamen ai bor yangi bangin chop ya kecing yale ha kecing em ya kicing tencu ya kicing pensyai baro ngila banjob lambat me teko try chisu to ai ken ba kane ke convention ke bangila yo kan penhem ya kadonut jungi kanai lat ingi barbo bangin em kot kum kathim kot kum kaphang pedeng bangila bu lengba kane ke convention tu penrit yaladi hakmat utrai ngiterang yang nut ablay tay kenrat
ya me ha ka ching em jongi ngi penret ya la de khamat ke jong me ngi ai lat ya me ba men hikai yangi ba men pen klan yangi ba men ai bor yangi te go try Jesu ngi ngai skam ha ka ne ka po ka ne klamat ba me don teli telan ha ka ne ka Eucharist ba khoi me pet yangi da ka khamat ka ba pho sam ke me pet yangi da ka ching ie ka ching sebun namar barong ya lum lang ha ka kerteng jong me ngi pendon burom ya me te go try Jesu te go khu ka yangi wei pi wei ba ha ka ching im chungi kun kum ki khun samla ngin la ban job ya ki ching ya le ha ka ching im chungi to ai bor yangi tu pan klan yangi ya try Nyong lang ngi ro ya me ko try Jesu Yero yami kutra Jesu. ngi pendon burom ya me ko try Jesu Nampuram yami kutra Jesu. ngi i ya me ko try Jesu Iye yami kutra ngi Jesu. mane ya me ko try Jesu Imani yami kutra Jesu. ngi shania ha me ko try Jesu Ishanya yami kutra Jesu. ka burom ha pa bar ha kun ham sim khoi Ba lalong ba maningkong kumju menta ba barabor junam la junam. Amen. Ishim nanggan namba jerwai, shispa prapulai, shispa prapulai.
Inyo ro ban sngongu mala kapor. Inyo ro ban sngongu mala kapor. Inyo ro ban sngongu mala kapor. Ngimani yami ku Jisu. Ngimani yami ku Jisu. Ngimani yami ku Jisu. Ngiit yami ku Jisu. Ngiit yami ku Jisu. Ngiit yami ku Jisu. Ngisngongu yami ku Jisu. Ngisngongu yami ku Jisu. Ngisngongu yami ku Jisu. Kutrai Jisu ngipen pau ya kajing songu kajongi yami. Bamedon hakmat jongi. Hapadeng jongi iwei pe iwei. Bankerku yangi hakani kajanmit. Ngisngongu yami bamela besa yangi. Dakamet bakas nam kajongmi. Ngisngongu yami ku Jisu namar bame iit yangi dakajing iit kabapala kajing iit kabajanai mila penret yaladi kutrai ha uni udur hakadur jong ukpu bat may wan kutra Jisu ba iit ban pen i ya kajing iit kabakraw tam yangi iwei kutrai dakik mat jong kato ngi tang kadur jong ukpu tuple yeki khmat jong kamansim jongi banginya i yami ku Jisu usim utrai jongi ublei jongi trai Jisu be ide kublei shibun bamela ai yangi kisamla iwei piwei yakani kejingkerku kaba ngiyo banya kendo lang hakani kasngi ngisngongu yami kutrai nakabenta kinong yalam kibala penlum ya kisamla baro jong ka zone 1 kutrai Jisu ngi aingu yami nomor dei ke jingkerku ke jongmi dei ke jiksbun i ke jongmi trai kabamela kerku i we nakabenta ke jingsbun i nakabenta ke jing i ke jong uplay ke jingkerku jong play ngi ong biang sejesian ngisngongu yami ku Jisu ngi aingu yami ku Jisu ngi aingu yami ku Jisu kajubam jongi ngi aingu yami ku Jisu melong ublay henrei melawan syakawani kapertei melaong ngalong kalenti kajing shisha bat kajing yem mela iet yang ngi kibriu palat ban ye ki wei pat ke jentau mela hi kai yang ngi ya kalenti sha ublai ukpa ubah beneng mela pen kot ya ki jingpang babun jan mela mi pan na kajing yap bat mela kular yangi ya kajing em bam jukon me i bat buram ya kinong pop bakala ka bamun mela besa yangi daki sakramen baper lingba ka komunyon baku mi yalong kawei bat ngi me lapen mi pan ya ki bayam mela besa ya kisan hajar ngon mela sumar sukher yangi manla kasgi nakakot lingkadam inyarwai lang kadugajwai ngis ngongu yami Jisu nakasla kaba arpuar ngis ngongu yami Jisu ngisngongu yami Jisu malakas ngiman kapor ngisngongu yami ngisngongu yami Jisu ngi aingu
nyara lang kiti ke jongi shau jisu kani kapor bat ngia ro yo try ngia ro yo play jongi nadu ke do nu jongi nadu ke mensim ke jongi nadu ke jingmut ke jing berkat ke jongi oh ni don lagi jong ke jingkit ke bakia ni don lagi jong ke jing e ni don lagi jong ke jing tenju aga jing em ke jongi andre kani kapor bangi ro yo play ai bagi jing ro ke jongi kin tiup kat ba utrai un shong kat aga jing ro jongi ko ong kasam tunginya ro yo utrai apa deng ke jing e ke jing sitam apa deng ke jing do jing kermen utrai udan apa deng jongi utrai wa manga ngan yale na ka benta jong pi utrai wa ngadon hakmat jong pi ngan yale na ka benta jong pi kumba ulayan haswa jong kipa Israel balapya ya ka duriau kabasau utrai un pia ye ke jing e ke jongi utrai wong ada pidon ke jingen kabaret kat sembai senapa ila ban hukum ye kini kilum bat kin peno ya ladi ha kaduriau kin ko ngu ye pi daga jingen daga jingkermen ke jing shania hauni uplay jongi u Emmanuel uplay lang bat ngi ubadan hapdeng jongi hakani ka janmi hakani kapor tung ya ro yo trai ngin ai nam yu ngin pen krau ke teng ke jong u namar udawa hong ka jing yero batang mo umar we banyo e ka jing yero baro yero yami ku jisu yero yami ku jisu yero yami ku jisu yero yami ku jisu yaro ya utrai hajing mende jing shidong ya ro ya utrai habadoni habashai ya ro ya utrai hajing mende jing shidong ya ro ya utrai bau utrai ulong kenra nyanyi om juble
Ya roh yami ku Jisu. Ya roh yami ku Jisu. Ya roh yami ku Jisu. Ya roh you try. Ya roh you try. Para samla be Utra Jisu ulang ba undum I no yangi. Uniai dan barbor batngi. Kerpang udan ringkat batngi akayu Eucharis bakut. Bat ulakularu haga gospel jong Yohanes uang ba unpa ya wei ba unong pentingan uban yaisa batngi si junam. Ngidan kam ya unong pentingan. Aman ka kliman ka jingyam ka jongi imla klem dadon kam ya ublay. Namaru Jisu long klemanga pemla balay ay ko para samla nyela ban job shibun kijing shibun kijing tenjo deitang lengba ni pai show blay deitang lengba ni shania hau bat ni pai bat ni bu ningkong ha kijing gajongi ya ublay ni karpa dio mensim jong u ba un the sei halo jongi iwei piwei ha kani gajanmi ba un ayangi ya kabor bangi mi nang ni ngin long kijing thau ki bathamai kumbau Paulus uang utang ubalong hau Kris ulalong ujing thau bathamai aba manga ba mapiru ngin mi na kani kejaka ngin lech shala ki jong ki parish ngin lech sha ki balang shnong ngin lech sha ki yeng ki sam ki jongi kini I ba mangi ngidon ya Kris Jisu haba ki pet yengi kin ong ba udai ukun Kristan kakun Kristan kidai kibadon ya Utra Jisu ngidon kam ya mensim bakun hagani gapor tungi piar lang kiti ke jongi sha Utra Jisu ba un the sei yu mensim bakun hangi iwei pe iwei ngin khot yu ngin karpat ya ublay kumbau Jisu long bau kat nutam ukfa bedeng jong pi un ai happy dau mensim bakun say you men sing, they say you men sing, they say you men sing, Hana, Jesus, they say you men sing, they say you men sing, they say you men sing, Hana. One man sing, Habo temple. One man sing, Hajing one man sing, Nakot Yami. One man sing, one man die. Say men sing, they say you men sing, they say you men sing, they say you men sing. Hangi, Jesus, they say you men sing, they say you men sing, they say you men sing. One man sing, Habo temple. One man sing, Hajing one man sing, Ikot Yami, Ikot Yami. One man sing, one man die. Jesus, they say you men sing, they say you men sing, they say you men sing, Hangi. Jesus,
ban syong hagan ni kapor hakmat jong tra Jisu ke jing jar batung ki khmat jongi kin pet show Jisu ki badan yeng maniru tu kin pet na ki screen bat ki badan hakmat jong ke yeng maniru pet yo Jisu badan hakayu kharis bakhoi Gidan hakmat ke jong ublay ukwa yang abat yapi penyentrei ya kamon ke jong u habangi poi sakani kelempung om dei tang kabajia sujia ringkan henrei dei kamon ke jong ublay balapetin lenti yang abat yapi udan kathong udan ke jingmut bawan yalam yangi sakani kelempung banlei hakaching em kajongi kumba u isaya hake kitab jong u hakalenong keban riu kebakren sepang kajing kon ublei yau isaya men ko para hakani kaporu ngen plit ya kamensim kajongi bau ublei ukwa yang abat yapi bangin trei ban syakri nakabenta keburam kajong play kumbau isaya habau trai ulakot ulayam ba uladwai ba uangba uthli jonga ulong bajak lia ban utrai ulapha yo serapim ban kentha do ranga khluj hau shintur jong u ban u isaya ulala ban ong hakmi ku trai ngadan hakni banle ya kamon ke jong mi ko men ko para nyiru hakani kapor utrai lapha yo men siem ba khoj ban kentha yo thliu jongi bangin la ban ong ho oj ban trei ban syakri ya kamon ke jong play rei bun sien pan ubaman upendu men siem yangi upen syai yangi uang ba kacing em kacong pi kalong kebaca klia pimlong babet bantrain nak benta keburam kacong play rei utrai uklam jiet ya kita kibalong kiba perfect rei ujiet ya kita kinong trei kicong u bar usapen biang kumbau lajiet yo Petrus ubalalen ya ulai sien ujiet yang apa ya pi komen ko para bantre nak benta keburam kejong play kalong pan stang hangi bangin IT kanya utrai ban ong sim ku try pendon kam yang banlong atyar ban pen priang ya ka kubor babha kejong mi kumbah usin Francis uang bangan long atyar jong kacing ian abadan kacing ya isi haki yin kisam kijongi habang idan kacing ya pat ya pra yin long utau atyar bapen yasuk habaki balang sindong jongi kedan kacing duna yin long ki atyar jong kacing ya penben kalong pan bangin IT hau try kacing im kajongi bangin IT bau ubleu un penyat ya kacing im kajongi katkum kaba umwan yangi banle nak benta keburam kajongu komen ko para inom sngo ba ngilong kinong pop henrei idei ban sngo ba ubleu lapen im yangi ngilong kibabet bantre nak benta keburam kajong play nak bangi arwai lang ya kato kajing ruai sim yanga in ong kanyang utrai ba un sim yanga iwei pe iwei ko men ko para ban sim bo ble un sim ti nak benta keburam kajong u in IT ken bangin long ki sakri ki jong u in long kita kinong yo benta ban pen priang ya ka kubor ka jong play
Shim Yanga Belong Yanga Gai Ying Jong Mi Baro Shirta Shim Yanga Belong Yanga Gai Ying Jong Mi Baro Shirta Shim Yanga Belong Yanga Sin Ran Jong Mi Baro Shirta Shim Yanga Shim Yanga Long Yanga Sin Ran Jong Mi Baro Shirta Shim Yanga Shim Yanga Gai Yanga Ban Long Kumi Baro Shirta Shim Yanga Gai Yanga Ban Long Kumi Baro Shirta Shim Yanga Gai Yanga Ban Yami Baro Shirta Shim Yanga Baro Shirta Shim Yanga Belong Yanga Ukun Jong Mi Baro Shirta Shim Yanga Belong Yanga Ukun Jong Mi Baro Shirta Shim Yanga Bin Shlur Yanga Man Let Yala Bir Teng Jong Mi Shim Yanga Bin Shlur Yanga Man Let Yala Bir Teng Jong Mi Inyero Bans Ngungu Malakapor Sakramen kutam keduaan bebelong beli. Inyero Bans Ngungu Malakapor Sakramen kutam keduaan. Inyero Bans Ngungu Malakapor Sakramen kutam keduaan bebelong beli. Ibu Yala Kijong Kijing Tmu Hakani Kapor Hakamat Jong Jisu Kijing Kerpat Kijing Ud Kijing Nam Utra Jisu Long Topan Baon sa Ayapi Tutiet Bat Sapli Batawat Pinsasyam Tra Jisu Ngidan Hakamat Jong Mi Ngidan Jongi Iwei Piwei Bat Metep Iki Donut Ke Jongi Kotrai Andrei Mes Ngobha Bangin Pensngopat Ia Kijing Temu Ke Jongi Tra Jisu Ngidwai Ia Kabalang Bakhu Ke Jongmi Ngidwai Ginong Syarai Balang Ia Ukpa Bakhu Jongi Toai Hau Ia Kijing Kot Jingkhia Bat Kijing Stan Kijing Shampang Ngidwai Ia Ki Bishop Ki Cardinal Baro Kerpang I Archbishop Victor Lingdo Bat Mentakas Ngi Kadai Rukas Ngi Kha Jongi Ngidwai Kutrai Baman Kerkhu Ye Ngidwai Kutrai Nakabanta Kiling Do Baro
hakini ki santli ki parish jongka zone 1 ngidwai kerpang na kabenta ki parish priest baro utrai ngidwai na kabenta ki reunion shinrang bat kanthai ngidwai bamen bat kanthai bantrai ha ka priso wan ke jongmi ko trai ban penyar ya ki hima ke jongmi ngidwai ro ko trai ya ki samla shinrang bat kanthai jong ka diocese ka jongi kerpang menta kasngi ki bayalum lang hangni ko trai ngidwai iki samla ki badan kajing pat kajing pra ha ka mensim ha kajing mut kajing prakhan haying hasam ki bawa ika kam kajam ki bawa yala ki jong di life partner traji sum yawan ra akmat jongmi dia ki samla traji sum yawan ra akmat jongmi ye ki para samlaru ki bedang bun haman ki pare shaman ki balang snang ki bampat wan shajan jongmi ko trai ni duai na kamanta jong ki ko jisu be men kta ye ki ko trai men serpun ye kemen siam jong ki ko trai men kring biang ye ki ko trai ra kama haki hospital ko trai kerpang gitu ki basitam ki ba ki doktor ki ong ba om dan lat dan tisu yawan ra kama jomi ko jisu men kener men kta dagakti ka bas a ko jomi halo jongki traji subi ide ni warna kemat jongmi na benta imei ipa jongi ko traji subi ide ki balapan he pensan dingi men ke khu ko do yaki ko traji subi ide men ai ki ya kajing start kajing shampang men ai ki kajing kot kajing khia traji subi ide ni warna ru kemat jongmi na kamenta kani kajela ka jongi ko trai ni tuai mamensay ko try kinong yalam kiba syapti yang yami kiba penrit yaladi hakmat jongmi hagajing jar hapo kamensim idon laki jong kijing temu ngisngap jar baterwai kita hau trajisu ni terwalang ye kini kejing temu kejongi kejing dwai kejing kerpat kejongi da ke bangi dwai kejing dwai bau jisu lahi kai kok pa jongi ba beneng kalong ka baku ka keteng jongmi ka wan kai ma jongmi kalong ka mon jongmi ha ka khndo kumba beneng twai ngi menta kejing bam jongi ka bala kas petuma pingi ke rengkang jongi kumba ngi rungi ma ki bless ni wingi waya lam ngi sha jing pen shai Handrai to polite ni nakabas niyo. Amen. Tumindam ninyamani.
bangin ya duai ablay da kane ka sakarmen bapla melabu apdeng chungi ya kecingkan ma wacing syashitom jong me to ya rabi ngiban buram ya kamed da kasnam jong me kenang bangin yo barabori kiso jong kacing siuspa me obay marbasan syal junam la junam kaburam hak pa berhau kum ham sim koi balong bamaning kong jum ta babarabor junam amen. Kilum bakin pet no, bat kilum red kin jangai, kajing ijong ayapi kan yai neske. Bat kilum bakin pet no, bat kilum red kin jangai, kajing ijong ayapi kan yai neske.
ngin ya ong lang ngiro imi ko Jisu ngis ngongo imi ko Jisu ngi ainam imi ko Jisu kublay shibun ko Jisu samla ba ngidap da gajing kemen sa sisian pat ha ka ba utray lo kerku yang abat ya pi ha kani kajanmit nginget skem kajing pediang jongi ya utray kan yai pen kemen ya kadonut ya kajing mut jing perkhat ya kajing im jong abat jong pi kum usamla kum kasamla ti mentapat kum ni sisendon ngin sayo ya kajing kren ya kikentin ai khublei na convention secretary jongi isamla kit borlang jaran i president jong Kamaukhar Parish. Te hadin kane ngin sadon ya ka closing ceremony ngi kerpat ya ki president jong santli ki parish ngobahaban wanno shani syakhaman. Kublai Shibun samla roblang karpuri wa penya ya kani ka program hari ni kapur nak liang jonga ngadap dak jing sungu ka bakrau ya ublai try kenrat ubla dan ringkat batngi blari ladala sumaringi ha kini ki sngi baro ki bladap kaba mangi kum ka parish bat kum ka zone ngi penkre ya kene ka Fourth Zonal Youth Convention jong ka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement SACYM Zone 1 abang ngilaya perkhat ban kumno ban penyat ya kene ka kam ngila dap da ka jingling a ka jing pisa namar ba ka Zone 1 ka kentup ya santli ki parish ka Maukhar ka Maulai ka Mauprem ka Laban bat ka Opor Shillong Parish bat bangi pet ya kini ka Jaka ka Jungi kolong ka Berit namar ba ngidon hapreng kini ka Sor ti kumta ngimdan ka Jaka ka Bakamye ngila kuslai nglaling ajing mud henry ngi syania kumbalaong kumbangi jia keren kai bi fadamo ngi syania be ka jing penya jong uble menenu ngidang your will be done ti mentaru kumni hingi i ba baro kila dap semam bat lesing lala ban penrunglut ya baro ki para samla bat ki para bangit ki bawan sya kani kajing penkut ya kani convention kajungi klem kenu kajing tut klem kenu kajing win ti sasisien nga ai ngu aidam yo blai try kenrat ubala penyat renti ya ki baro baling ba kajing start ba kajing lam renti kajong u ngilala ban pendap ya kani ka convention kajungi ban rakie ya kani ka Fourth Zonal Youth Convention kajungi How News Nem Arjar Arbsau kabalong hangnya po Parish Maukhar. Te sasisin kajing kublai kalen kam tam siya i Madam Amprin Lingdo i balong i chief guest hakane ka afternoon program kajingi but mai wat apreng kajing bunkam i hakajing siya i day room ban poi siya ka zone 2 namar bakadai ka hapo ka zone kajingi Henry ila kular yangi kum ki samla joko zone 1 ba inbe marsiteng mo inum pen kia siliang inum concentrate tang ya ka zone lajong Henry banwan lang ru sya zone kajingi but in sawan hapo ka afternoon program kata shibji seneng te take i shibji ila poi ni ngokumen hadu kata-kata but kamtam desi kalong kanuksa ka bobhan ka benta jingi ba mai ipeni kata kanuksa ban poi hakapor kenang baki ke baro kinla banyat bet ja renti kat kum kapor ti sasisin madam ngi penpau kajing sungu ka bakrau nak benta jong pi kam tam be dan ringkat bat ngi ban pensingan jingi bat kumjur ban aimen sim cucu yangi bat kumjuru i kumencu penpau ngi i madam Amprin i dan barbor ringkat bat ka SACYM Zone 1 ka jingi man kapor ka bamangi ngi dan kam ka jingirap nakaliang jong i kloy barbor ban senran ngi bat ban yarap kat ka bala la ka but ka bor met bat men sim nak benta ki jingyat bet ya renti ki program jongi ki khun samla sa sisien ngin ai ki jing thap ti ka bajam nak benta jongi hakajo kapor hakani ka klip mat ngai khublai ru ya i ba Roni Vilingdo i bedai i MLA jong ka Melim constituency i bala don rikat batngi menne hakapor ka Mas Bakhut bat kumjuru i ba Mitchell Wankar i bedai MDC ka Laban Mauprem constituency bat kumjuru samla
niki lingwa ki balayawan ban senran ban pencingan ni kun samla hakane ka jing penkut yakane ka food zonal youth convention jong ka SSYM zone 1 arajar arbusau nyai ku blai kini ki orang baru ki samla rang baru ki bakloi berbor ban senran ingi ki kun samla habangi don kenu ke program nak benta ka jingba jungi ki kun samla ngai ku blai kerpang hakane ka por nak benta jong i pada Paul Olingkot ibalalong i nong kinyarang ba min celebran hakani kasngi kraw ka jungi ka jing penkut yakni ka convention ka jungi hakni ka mas ka bukut ka menem step nyai ku blai fada ru nak benta ka por ka mi la pelat mo fada ka jing bun kam fada ru bun ki bakot ya i hinrei ila jit banwan bandan hakni ka jing penkut ka jungi yakni ka closing ceremony jong ka food zonal youth convention SSYM zone 1 hang ni po mau khar ka jingi te fada ngi dua ip ba ublei unang ai ka jing kerku kerdo ip ba pinang la ban beteng susu hang ni kam shekri blei kam tam banang la ban pen priang ya khubor ko ba ka jong u ngi la yo smo shibun ki jing kren ki basmo tenat nei fada ka jing yathu khana bat kam tam ka jing pharia ya ka tin ka jong ublei ban pen sngo hangi katnu ngi sngo shisha ba kilong sisa ki ba ajing mun toy bat inget scam ladangi ngap penca skor ba bat ladangi pentri kam yaki ngin sala ban ya bat ban but yau jisu ha jing im ke jungi sai sin ngin ai ke jing thapti nak benta jing father Paul O Lincoln ni ai ku blai ru nak benta jing father Silvanus Nongkiri ibala father ibala keren hangi hakni ka session hakbedai bat ka teams ka bamangi ngilas shim bat ngilas sot nak benta kani ka convention ka jongi jong news 6 arajar arbusau ti i fadaru i klem da kentaj i la priang sobhai ngi bat kham tam ni ai ku blai nak benta i fada Silvanus Nongkenri ru namar ilong berbor i bakloi ban senran ni kisamla ko ba sapang ka kubor jopi fada bafidan napo opor Shillong Parish bakumnu pibun kam ringkat bagi samla ti neta kadang dan kam pi pada ba finang yai senran cucu bat banang yai ai min sim ngi kisamla bat kumjuru banang yai sneng yai kentu bat ban ai ngi ki kai kenang ba inang la ban ya hak ta kelinti ki ba utrai ulabu ulamang nak benta jungi ban pen km kam tam banang la ban pen chirhem bat banang la ban penyar yak hima ka jong ublei kublei cibun pada nak benta kapor ka jong piru kumju nyai ku bleiru nak benta ifada Wan Lombok Lingdo ibrei youth director jongka Laban Parish bat kumjuri Astan Parish Priest ibalawan ban senran yengi bat kam tame ban penyat yakni ka jingmeni sakramen hakni ka sngi kumba mangi nak yang ka zone ngila bu yakni ka program ba kumba ngila yo sko mo ba hakiwi ki zone ne se ki don de kita ki jing shat ki jing kemen bat ki don da ki bat ki topik ru ki long mo ki ba lese ki bomda ai than ya kata ka jing hikai ka ba nak benta ki kun samla hanrei kumbalaong de ki nong wan ai session bakat zone 1 kala le ya ka batam ha ka ba kala jit ya ki topik ki bala sisa ban ai kata ka jing hikai ka ba nak benta ki kun samla bat kham tam ban pen kut yakni ka closing ceremony jokni convention da ka jingmani sakramen hakaba endangilit phai nang ni da kata yinlet da kata ka jingkerku ka bau blai un ai halor jingi nagabenta kini ki lais ngi ki bamangi ngilawan ban shashkor ban ngap ya ki jingi kai ki baper bat kumjuru ban let ban pentemai yala ka jong ka jingim bat ban nanglong kita ki nongra khubor nagabenta ka ktien ka jong ublai ti ngi ai kublai nak bentai fadar walambok ru ibalawan ringkat bat ngi nadu kasngi ke sedang hakasngi ke bangi pli yakni ka opening ceremony ke jengi ke balong khat arterik bat menta kublai cibun fada nak benta ka por ke jong pir kumju bat nak benta ka jingdon ringkat ke jong pi ringkat bat ngi hakni ke program nadu ke sedang bat hadu menta ke bakun ngai kublai kerpang ru nak benta ki brother ki sister baro ki balai rap ki balawan ban pencingan lang yangi kumki kun samla nak benta kini ke convention ke jengi ngai kublai kerpang ya i samla Donald ru kumju
I samla Rob I Donald I badai Vice President jong ka SACYM Zone 1. I samla Rob Lang Karpuri I badai Auditor jong ka SACYM Zone 1. But I samla Donisha Warjri I badai samla I bay neki samla rangba hangni hapo ka Maukar Parish ke jongi I belong ru ita I nong ai nuksa yangi ki samla ki bersedin ki bedang wan ki bedang ki samla bagi niyo sibun ki jingikai lingba jong I rukum ju nyai ku blai na bentai kini ki nong peniat ya kani ka program kani ka sngi baling ba jong ki lala benang pin ngutenat pin jong chet chu yangi ki kun samla kani ka sngi te ku blai sibun na ka benta jong pi baro kum ju ngai ku blai kerpang na ka benta ka pastoral committee rukum ju ki bala peniat bila penbit penbiang ya ka hakapor ma nakabenta ka mas ka bakun bat kumjuru nakabenta ka kwaya na po operslong parish kibala ruais ngautenan bat kibala pensyo mensim lingba ki jingrai ki jongki inget scam ba mengi baro IWPW ngi las ngohun habang yuan cimenta hakamas ka bakun lingba ki jingrai ki ba makiru kibala nang pensungtenan bat kibanang aimen sim cucu yangi ban yo sisa ya kata kajing yo mat ya ublay ngai ku blay kerpang ru na ka benta ka music committee kabala thau ya ka theme song ban penbit penbiang ya ka theme song ka bangina ban pelaj hakani ka convention ka jongi kani ka theme song ru ka long sisa kata ka theme song ka badan ka bakit jingmut lada pilaya lada pilai plet jingmut ba lada pilaya sngap ba bat lada pilai rwai ba ngila print hagitu ki kot jingrai pila ban salai rwai shalaying pila ban sasngap ru kani ka theme song ngila dap ban pelaj apo YouTube kani ka theme song joka SACYM Zone 1 ka bangi sim na ujakop sau sipau to penrit ila dia khmat jong trai bat un sakentiu yapi sejrong te kumta ya kani ka theme song ru la rwai damangi hi ki executive members but la shoot la act ru la acting mo kumanong dangi hi ki isi members mo hakini ki santli ki parish ki bahap hakni ka Zone 1 te kublai sibun sai sin tak music committee ru baling ba ka tu ka theme song ru kala penlong ya kani ka convention ka jongi ka bakit jingmun ngai kublai ru ka publicity committee ki bala penbet penbiang nak benta ki jing kini ki jing ruai bat ki tiar kitar bat khamtam ki batch ru kumju nak benta ka jing trishtam ka jongki ru kumju ngai kublai kerpang ru nak benta ki sister jong ka Saint Joseph ki bala penriam penpu penitenat ya kene keduan kedupat kebambangi ngiyo I menta kadai lingba kajingerap kajongki ngai kublai kerpang ru nak benta jong I president jong SACYM Zone 1 I samla mighty George L Nongkenri I bala puli bat pensngau hangi ya ka presidential address ngai kublai ya ki samla na berasan teli ki parish jong kani ka Zone 1 ki balai 1 banyami renti bat ki balai pen pura ya kani ka jing pelong ka jongi ya kani ka convention ba lingba ka jingwan ka jongpi kani ka convention ka jongi kalalong ka bajam lada phimyawan mi renti kani lesi kani ka madan ka jongi ka jing pen kre pen krum ka jongi kan salong ka batli bat kani convention ka jongi kan sanumlong kata ka bajab bat kan salong ka baleno henrai lingba ka jingwan ka jongpi nge scam ba pila aimin sim susu ingi kinong yalam bagi nangla ban beteng susu ki kam ban syakri yapi ki khun ki para samla ki badan hakini hakani ka zone 1 ka jongi nge scam bagi nang yai kendu haki wei ki program ki banang wan ru kumju ngai kublai kerpang ru nak benta I samla feni ibala penbit penbiang ya ka sound nadu ka sengi ka basdang tat adu kane ka klipmat ka pementa ngai kublai ru ya iba badap bat iba lari ki bala peni live ya kane ka jingli anyam ka jengi hakane ka sengi bat kumjuru ki bala yarap yangi ba banyarap ki patba ki jengi ki badan syakini ki kendong kensirat banyi lingba kini ki kor ki jongki ki ba ki lapanan kam ban nang asyushu yaki ya kata kajing syo jingmut syo mensim habaki ringkat kata kajing sim benta kajoki hakani kajing li anyam teng ai kublai seisien ni jeng ba badap ba lari ru ki blai tre sitom ringkat bat ngi menen bro simit nak benta banuan ra
ya ka jing suk hakinong isimenta klem kenu ka jingki ka jing kesar ane klem kenu kata ka jing boring mencimenta hakane ka program ka jingi ngai ku ru ya iba Vincent pala ibala wan bani don ringkat batngi hakasngi ka bangi sedang batngi pulie ya kene ka food zonal youth convention ka jingi jong new sinam arajar arbsau ngai ku ya ifada James Ternyang ibala wan ban ai ka jingka yangi hakasngi ka bangi sedang ya kene ka convention ka jingi ngai ku ru ya i Sister Rosemary ibala airu yangi ya kata ka jingkai berkunjung bela shim yangi ya ka session hakasngi ka bangi sedang ngai ku kerpang nak benta ifada Jemris Sheila ibadai Daishan Youth Director jongka SACYM Barok Kawai Central Body ibalawan ban terwa ya kamahas ka bakhut hakasngi ka basdang mairu apring ka jingbun kam ila haban mare sharum shaneng henry ila kloy banwan banyadan ringkat bat ki khun samla jong kene ka zone 1 ka jungi nyai ku fadaru ba inangla ban beteng kumuta unong syarai ki samla baro jong ka jela nyamba jong kene ka Shillong Archdiocese ngai ku kerpangru nakabenta ki seng samla maulai ki bela ruai hakamas bakut hakasngi sedang jong kene ka convention ka jungi ngai ku ya iba Martin Liting bat iba Albert Nongrum ki belong ki resource person ki belai shim ya kasngi ki belai shim ya kaji ki belai shim ya kasngi baro kasngi benden ban ai ya kaji kai nakabenta jongi ki kun samla ngai skam ki kun samla ki belai wan naduk benden mencisngi ki leyo shibun ki jing mentoy shibun ki jing kai lingba kini ki riurang ba ki bai yalap keleng ban ai kaji kai ka baba kam tam ka bai dei bat ka ktien ka jong belai nak benta jungi ki para bengen jong kebalang Catholic ngai ku kerpang nak benta ki delegates baro ki belawan nadu kasngi ke basdang tat adu menta kasngi ngai ku kerpang ru ya ke teze group jong ke Maukar Parish ki balaya penyat ya ka adoration menen kasngi bat kumjur ki bala ai benta ya ka program ka jongki bangin yo ban tap hakane ka convention ka jongi kan banlong ka way niki program hakane ka convention ka jongi ngai ku ya ki para samla baro ki bala le bha hakajing puli ka jongki bat kumjuru ki bala yo ban shim ya ka kani ka academic award hakane ka convention ka jongi ka bambangi ngila yo ban ai ban sami pi kini ka academic award ngikit bok kit ruyang ya pi bapinang la ban tresitom bapinang la ban yai kiu nakawai ke kerdan syakawai ke kerdan bat kumjuru bapinang long kita ki klur ki banting shan ki banwanra ka burom ya kari ka jat benriu bat kham tam ya ka balang hi baro kawai ngai ku kerpang nakabenta ki rangba snong jong ka Maukar ka Riyad Samthia ka Waindo bat ka mission ki bala sya sobha yangi bangin penyeng ya ki kali hakani kasngi penkut ya kani convention ka jungi namar ki jaka jungi kilong ki barit kumta ngi lahab ban pan jingbet naki bat ki klem dakentan klem artatien kila sya sobha yangi nakabenta kani ka jingtmu baba bangin la ban penyeng hakani ki siliang jong ka surong jong ki snong ki jong ki sa sini ai ku nakabenta kini ki rangba kibran kani ka mensim ban ya trailang bat ngi ki khun samla ngai ku kerpang ru ye principal jong ka KGP Girls Higher Secondary School bama iru ibla sya sobha yangi bangin penan kam ya kamadan jong ka school nakabenta bangin parking ye ki kali ki bawan syakni ka convention ka jongi ngai ku ye ki para banget baro jong kani ka parish ka jongi ki balai no senyang shikadai mat bat mensim nakabentaban pinbit pinbiang ya kani ka convention ngai ku ya baro ki riushmet rukum ju ki bala no senyang wala dangamla ban jer kerteng yaki henrei to shim ya kani kum ka jing ku kelum ya pi
but lingba kani kaminsim sengurit ke jong pi but kani kaminsim kajing kloy ke jong pi ngai scam bau blay try kendat unang kerku kerdo ya pi ba pinangla ban kener ki kiti ke jong pi sekitu ki badan kam ya kajing rap sekitu ki badan kam ya kajing rap but ki baya kendu ya pi ngai kublay kerpang nakabenta ki volunteers baro nadu kesngi kebasdang tat adu kene ka klipmat ki balai treshitom klem syong tat ban penyat bet penyat lenti ya kene ka convention ke jengi ngai kublai kerpang nakabenta ki PPC members jongka Maukhar Parish ke jengi ki ba Marsin terwa nakaliang jongka SECYM zone 1 walada ngadai sekretari jongka zone 1 ma ngahap iban Pak Siti Syaki Parish Priest ma i Parish Priest jengi i Dairu i zonal youth director pada jongka por youth director jongka Parish ka jengi tingi hap Pak Siti dalade ladi ma henrei bangi hap hi ban yat katkum ka protokol ma bangi hap ban panjing bet ba kinsya ban penlong ya kene ka convention ka jengi te kumju ye kini ki PPC members baro kiba klaim artatien klaim kentaj kila pediang subha ya kene ka convention ke jengi but kham tam ni ai kublai nak benta ki PPC members ki seng rangba ki seng kentai but baro ki seng ki balai treshitom ringkat bat ni yo ban penyat ben ya kene convention ke jengi ka dai lingba ka jing IT ke jongi mat bat men sim ban pen telun ya kini ki kam jong kini ki jong kene convention ke jengi klem da pentut yangi ki kena samla ni so dan bok sikadai bangiok kum kini ki reurang ba yok kum kini ki long kumi ki ba perkhat lang nak benta jengi ki samla but ki ailat yangi kum ki samla bangiok ban syong ya kini ki program ki jengi naduk ke bazang naduk ke bakut but maki kila IT mat ban mensim ban trei ban keta nak benta ki jing dan kam tam ha ka bedai bat ka bam ka di bat kiwei ki junan kam di kublai sibun sai sin ya ki PPC members jongka Maukhar Parish ya ki members jongka sengrang ba ki members jongka sengkentai bat baro ki seng ki badan hangni po Maukhar Parish nak benta ka jingtrei sitom ka jongpi ngai kublai kerpang ru nak benta ki sengkentai jongka Maupram Parish bat ki sengkentai jongka Laban Parish ki sengkentai jongka Opor Shlong Parish ki balakloi banwan long volunteers banyarap lang yangi hakane ka program ka jengi ngai kublai kerpang ru nak benta ki sengrang ba jongka Opor Shlong Parish ki sengrang ba jongka Maulai Parish ba kilakloi banwan banyarap ban syat ban tiu nak benta ki delegates ki bawan syakni convention ka jengi but kham tam ngai kublai kerpang nak benta jong i Father Andreas Pariat ibadai astan Parish Priest jengi ibala don ringkat bangi ki kun samla nak benta ki program ki baper but ibalai don ringkat bangi ru hakane kapor nadu ke basdang hadu ke bakut jong kene ka closing ceremony jong ka food zonal youth convention ke jengi but kham tam ngamla klem da ai kublai ya i briu iba don ringkat hasenda jengi wala dang ilong kinong elam henrei ni don i monitor mo monsiong no iba yai bud din jengi badita idei sa sisin i Parish Priest jengi i pada tebor lingdo mo sa sisin ai kajing thap ti nak benta jengi sa sisin nong i pada tebor lingdo mo idei Parish Priest idei ru i zonal youth director jokni ka zone ti dei lingba jengi i pada klem chong tat ilai tre ringkat bat ngi ilai pet mit pet jong ringkat bat ngi bat iklam up mo nakaliang jong iru ila tre lang iklam syania tangi hot i syania angi ikun samla henrei yai bud din bat yai keli man ka kenta man ka minit mo man ka kenta man ka minit yai pen ken mau ngi bang di banlek sakatang di banlek sakatang di banlek kening di banlek katai but hot apreng ila long i dan pre ka jingkulmar henrei Sibun pat nomor ba kidon ifada ibabut dia ningi bat dailing bajeng i inang yo cucu sibun ki idea bat kumjuru inang yo mensim nomor ba imsim ino yangi bat kubli sibun fada nak benta kajing IT jong piru mat bat mensim
nakabenta jungi ki kun samla lakalong haka zone bat lakalong haka parish ru kumju kublai shibun sa sin fada ublai unang kerku kerdo ya pi ba pinang la susu ban beteng ya kene ka kam syakri blai bat kam tam ba pinang la susu ban senran yangi ki kun samla lakalong haka parish lakalong ka zone ru kumju lesi ngimla bantip yo ila banlong I nong petru ya ka daisi si brok we tingi duai lesi yo ublai wujid iru bin long kum tau nong pet ya ka daisi si brok we ti sa sisin ngai kublai kerpang ru ya ka office jong ka deputy commissioner kabla syak so bayangi bangin penenkam yakini ki kor pensawa nak bentak ni ka jingpen kut ka jengi ya kene ka convention jong ka zone SACYM zone 1 arajar arpusau bat kumjuru ngai kublai ya ki traffic police jong ka lumding jiri police station kibala don ringkat bat ngi yakini ka sngi ban penyat bet ya jenti yakini ki kali kenang ba kenumpen thut ya ka jingle nyam ka jengi bat ka jingpen kut ka jengi ya kene ka convention arajar arpusau ti sasisien ngai kublai kelum ya pi baro iwei pa iwei ki rangba ki longkme ki samla ki hap ki baret baro ki belawan syakene ka closing ceremony ka jingpen kut ka jengi ya kene ka food zonal youth convention ka jingwan ka jong pi kanang aimin sim sisa yangi kalanang aimin sim susu ingi inget scam bagi nang la ban tray sitam bagi nang la ban tray khamba susu nang ni sakmat nak benta ke buram ke jong ublei klem naklet ngakwa ban ai kublei kerpang ya ki seng samla St Joseph Church Maukhar Parish ki bamaki ha nadu mencem senam hadu kene klimat klem da chong thaj kila tray mat bat mensim nak benta ban penyat bet ya renti ya kene ke convention ke jengi sa sien ngin ai ke jing thap ti ke bajam nak benta jongki sa sien ngai ku blek kelum ya pi baro iwi pi wei blai wan chakne convention ke jengi baladang kum klet inu to sim ya kene ka jing ku blai kum ke jing ku blai ya pi baro iwi pi wei tu blai un kurku kerdo ya pi unang ri da sumar ya pi bapinang dan pering ke jingkot ke jingkia bat kam tam bapinang la ban yo yak takabor akamet kemensim ban syakri ya ublai kublai shibun tingi le yo sngo ya gitu ke jing ai kublai ke bla penbit penbiang da convention secretary samla kit borlang jaran dengan ai ru ke jing kublai nak benta ke jing thapti ke bajam nak benta jong ibala penbiang penbit ya kane Te mentapat ha kani ka khaliman ngin sadan ya ka closing ceremony. Te kani ka closing ceremony kalong kumne ngi kerpat ya ki khna duan ki bara ki membati ken wan no syakman bat kumju ru ya ki member jong ka Maukhar Parish. Te banle ya kani ngakhot ya Dr. Amperin hagjing senran lang jong fada polling card fada sil fada Andreas bat kumjuru ESYD jongi ban penherno ya kini kalama kum kadak ban penkut ya kini ke convention ke basau ke jongi di ki presiden jong ki santeli ki parishru kenwan shani shakman ban shimti yala ki jong ki lama ban ra shani shapo rensan ki samla ki music committee ken penkret na banta ke anthem song i kerpat ya borok ki samla badi phi borok ki pa jong blai sabhaban yang lang hadin bala penhar ya kalama ki samla jong Maukhar Parish ki members kin sashimti ya kalama banra shani shapo rinsan Shadin jong kot jingruai tu kot link dop kadan ka jingruai jong ka anthem song.
Tim mentangin ruai ke anthem song. long trình xa yêu tra và cả là sai căn nặng tình xa thân ai Scam ya cả chính có được trai lừa trong cả bản làng tôi phải thấy chính sai yên trai ya im si ba lang can na tay sai yên nang trai kan filan ti chính im nghe ai ti ta trong ý là xa trong kỳ ba lang can niệm tôi nghe trai lang nhìn yang kum ki atiar atiar trong ka ayam ka bapura pagi SCYM ngilong chính sai trong cuộc trai cả tình chính ý và chính kermen nhìn yai bắt tur sa prang ba job ka thong nhìn nang trai ban kmilen ti chính em nghe ai ti ta trong ý là sa trong kỳ ba lang ka niệm tôi như trời lang nhìn yang chân lý câu ấy bao lòng nong ra chính xác gospel lúc ra nhìn yang xa phang chính nghe nhìn thông cơ bà lang chỉ lòng kén sai chính đúng nhân sai ya la chính em nghiên than marut rai nghiên nang trai ban kmilan ti chính em nghiên ai ti ta trong ý là xa trong kỳ ba lang can niệm tu nghiên trai lang nghiên nang trai ban kmilan ti chính em nghiên ai ti ta trong ý là xa trong kỳ ba lang can niệm tu nghiên trai lang Tim mentak ni ki member jong ka Mokhar Parish ken sakhaliap no ya kalama. Tingi khot ya President but Secretary jong ka SECYM Zone 1 Banwan Shakhman. Ki Mokhar Parish ken sa IT no ya ka lama jong ka SECYM Zone 1 Convention ka Basaw ha President but Secretary jong ka SECYM Zone 1. But kumjuru yu convention cross. Tinga khot ya ESYD jongi shanish pot rinsan. In ai ka jingkren khandiat ha kaju kaporu ban pentip ya ka next convention ha kisnem ki banwan. Swabangin poi syakabakut sa sin ni ai kangu kadem yo blai try kanrat ubala tendenti ki khun samla jong kane ka zone 1 ban penlong ya kane convention ai ku blai kerpang ikinong yalam ki bah khmat do jong ka zone 1 ki bala tray medban bensim
ban penbet penbiang ki jingdon kam baro ai kublai kitu baro ki bladon kiti hagi babun ki rukom ban penlong yakni ke convention ka job pada ke jingkemen nga penbena baka SSCYM Zone 1 convention ka basau menta kelakut bat ke convention ka banwan ngin sa penlong hapo mau prem parish house nem arajar arpun rio mentangi khot ya i presiden bat secretary jongka mau prem parish bakin wan hang nea khmat bakin priang ya ka lama jongka zone bat kumju ya u convention cross. Ti mentapat hakani ke Kalimantan ngin siyo ke jingkren ke Belingkon na presiden jong ka mau prem parish kum kadak kumnu ke jing sngau jong i ban pediang yakani ke convention ke bansawan. Ha ka ban ningkong ning syap pen pau ke jing sungu yo play try kan ran u balalum lang yangi nadu menemen sep hadu kani ke janmit u balairu yangi ke jingkot ke jingkia ha ka bang lala ban yesim benta da ka mensim ke Basirham ha kani ke convention ha kani ke parish kalong ru ke jingkemen ke Bakrau bat ka jingting ru hadu kata ta mar bakam dei ke basuk kumbang alayos ngo ya ki kentin jong i presiden jong kani ke parish ke balong thy will be done ngiru nakalyang kisamla jong ka parish mauprem ngikimit chalor nginong thy will be done ti ngayang hangni nakalyang jong kisamla jong ka visitation church mauprem parish ban ai kublai ningkong ning syap ya kinong yalam kisi members jong ka SECYM Zone 1 berkumjuru ya spiritual director jong ka zone kibala ibet ya ka parish jongi ban chimti ya ka convention ka ba san hapo parish mauprem te ka jingkerpat nakalyang ka jongi kisamla ya phi kisamla na baro santeli ki parish kalong ba dwailam ka jingkershan ka baningkong kalong ba pindwailam na ka benta ka jongi khnang bangila ban penkhre khamba baru ba ka convention kam deitan tong ka jingsong shit ndrei kalong ru ka jingshit ham bat ka bariu blai ti ngakit boket yang pi baro ba pinya poisuk poisain shalaying shalasem ublei unang yai kerku yangi kublei sibun Kublai sibun ya presiden jong ka mau khar parish ngi kermen bat ngej kem bangi ki khon samla jong ka SECYM Zone 1 ngin duai nak benta ka parish jong ki bapdiang convention kan bit kan biang ha ka jing yalam jong utra jong uji sukres te kublai sibun ngakar pa di pi baro ban herno syapo kamni hi sendam te ngi IT ha ka music committee na benta music ministry te samla kwanem ban shot kwanem te penbet fa kitu kisuki jongphi ngan aila tang kat tu kat ni teli ki jingruai hadin kata ngin sapen ko dah ka jingduai ki music ministry samla ki badai na banta music ministry sabahaban wan no shini shalor ki samla ngobaha ki bashim benta ha ki music ministry sabahaban wan shakman ki delegates ngobaha kashala penkhre yapi ngobaha wa nampat len Come on samla yeng samla penbechak shuki jongpi are you ready to dance Are you ready to dance Yes come on samla once come on Ngenaya pi lai teli jingruai hakane kapar mo